Okay, long ta sim de. Ka sim da long nem. Long nem long ne. Long nem long ne. Comment guys, comment. Okay. Te chalo, ngin la kan da ka rumah. La biang okay ta. Lebet Electro, welcome back to Shinodoris. Shinodoris, Shinodoris don. U pro player Meghalaya, shano don. Phi dei number aïu ha Grandmaster, number 30. Number 30. 30, 30, 30. 30. Ha Meghalaya kan? Ha baroh shi India te number 3970. Ha baroh shi India te nga dei number 3970. Lah seh ban poi region ruh, nga la on stream te leh. Sa klik trei on stream mo. Ta ka daw kan. Ym dei te ba nga lehkai tang ka game mo, haba trei ruh. Leh stream, lehkai game katba ïoh lad. Hangta kan nga poi ground. Mynta nga lehkai man ka sngi lei te region ruh, region lei nga. Leh trei ruh ar mo. On stream no, leh hot kan, on stream kan. Okay, okay, okay. Ki pia biang shano pro players Meghalaya, atau shano ja. Oris shano ja, pro player Meghalaya. Nga ïohsngew ba uta pro player na baroh shi Meghalaya dei Oris ki ong. Te nga ruh nga kwah ban peit kata ka gameplay mo. Ki ïa pro shisha se. Haduh katta katta se. Modus mo. Hello boss, hello. Okay, okay, okay. DR Freestyle mynta mo. Lehkai gil em, lehkai gil re, boleh. Mano ba lehkai gil le? Lama ka lehkai gil mynta sngi. Ngam ai gil re mynta sngi. Ka gil ngan sa ai sa miet sngi balang. Ka gil challenge ngan ai sa miet sngi balang mo. Sa ha ka sngi balang ngan ai gil challenge. Ada sngi balang ngan ai sa sngi Saitjaiñ. Ha miet Saitjaiñ. Te miet Saitjaiñ ngin wan biang sha ka miet sngi. Kumne kumtai. Okay, okay, okay. Don nang ong, ym tas mo. Mano ba ong? Mano ba ong? Mano ba ong? Modus mo? Nga dei BS Flash, ym ta mo. Bro, ai level 30 leh ka room em leh. Thait leh wan ha kar shibun leh. Ym lah te leh 20, 30, lah tang 20 te. Okay, wan o Boyan wan o. Wan o Boyan wan o, ata pro player Meghalaya wan o, Ris, ali Ris ngin peit mynta. Electro wan o, Electro wan o. O Ris ruh wan stream. Wan o, wan o, wan o, wan o, ïa phi seng nai special 6 round. Ïa uta u Ris bad u Electro mo. Uta pro player Meghalaya versus Electro. Okay, da wan Ris ta. Wan o Ris, wan o. Wan o Ris, wan o. Hello boss, hello. Hello boss, hello. Bro, add friends 2868 iwei iwei, mynta, mynta, mynta mo. To Ris, don Ris wan o. Ngin peit noh ka gameplay uta u Ris. U Ris mynta don stream mo. Shano khlem wan ha gameplay. Online noh. Klik, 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 klik. Fast nong Ris, fast nong. So, let's go, aja dei ma. Bro, I spec. No, oh boss, I spec, I spec ne. For support for my brother Electro. Tama. UID rumah. Tawan no. Ka sur te ka best le boss, mynta sma. Are bap re, nga jar hok le mynta le. Nga jar hok dos mynta ma. Ngam tip ka best, best ka sur mynta, re ka jar hok ma. Ani stu sha phi. Ba nga jar hok. La dei ban jam la jar hok ma. Risk to ID room la pin ne. Okay, to la pin ID room to wan risk to wan risk. Risk. Tat kine ki risk le kam mynta ri tang online le. Dang mynta ngi don ha stream le, mynta pat mynta ri wan ha game shano. Okay, ne don ne. Wan noh. Hari te phi la shong phi tngait le. Wan noh kloi, don training no. Nai training thar re wan le kai noh. Nai training thar re wan noh. Kya re pro player Meghalaya le training shwa mo. Wan noh beit ha room sele wa le. Kloi sele. Tat le. U don ha training le. Dang mynta u don ha stream, mynta u leit training le. Ym long le tu khynnah tu le. Leit phalai shuwa. Leit phalai shuwa sha le kai trai mo. Phi kren asap le bro Risk, ngan kren asap le haba nga sngew kumta hi te. Utu noob bana ki noob ong hana ba u Risk dei ba pro tam Meghalaya te le. Na ki Khasi baroh ba pro tam dei u Risk ya. Dam ngeit re ap da la wan tu noob bana ki noob shibit nga i. Ong tu hi le mane mit le. La i ngi asang ban peit comment le. Ngam dei ba kren tang ma nga. Sa peit kiba peit stream me ki tip ba kata mo. Ba u dos jong u Risk ne, dei u Risk ne ki ong ba u pro tam Meghalaya te le. Te ngan leh kumno. U dei dos jong u Risk le ne u Risk hi. Mar te sien te nga i kop dei dos u Risk le ne lah ban dei u Risk ruh ngam tip ba kata. Re ong na pro tam Meghalaya te le na ki Khasi baroh lah te le. Te nga ruh kwah ban khot mo. Dei ni na. Nga i ba u Pynlem u Electro la thad Instagram te le. Ta ka daw. Ta ka daw revenge u Electro pynbam zero. Te ong pat ba offline kumne kumtai la mih ki daw pher pher ngam tip shuh. Te ngin peit ka stream kein mano ban lah. Hynrei um nud shuh te da ma wan hangne game ruh peit. U neh sah ha training i. U neh sah ha training peit. Um nud shuh re tang ban wan hangne ruh. Ha room um nud shuh. Um nud te um nud shuh. Nang ai noh shuwa kiwei. Tngait da tu le ta. La biang tu la jop Electro hi la. Tngait le. Dang mynta shipang u don ha stream mo. Dang mynta shipang don ha stream mynta la leit training le. Um tu chir ban wan le ti ai na da post da kiwei. Post dei. Post dei. 344 mo. 344. 344 dei post mo. 344 wan noh. Okay, Ukim Legends. Ukim Legend. Ukim Legend versus Electro. Ngin peit ka gameplay jong Ukim Legend versus Electro. Mano ban lah? Mano ban lah? La Ukim Legend ne la u Electro ne? La Ukim Legend ne la u Electro ne? Chan kini si ai ka tang saw round ruh mo. Te ngin peit ka gameplay mynta jong Ukim Legend versus Electro. Ïa ther ka gameplay ni session. Long net re Risk. Ka daw pher pher le. Long net re na. Dang mynta shipang wan stream. Dang mynta training le. Long net re ïa ta le. Ka daw ka bun ba. Ka daw ka bun ba. Pat jio le kai re boss stream phi mynta mo. Okay, nice. Bam jam Electro phi mynta mo. Okay, nice tu. Chan peit na gameplay mynta Risk mo. Jong Electro bad Ukim Legend mano ban lah. Okay, ate bhai. La ban mari ngin si dei. Chalo ngin peit ka gameplay, ngin peit ka gameplay. La boss on slem ho, dang shu on. La kai squad em. Ka sap te la wai em das mo. Ap shwa, shan ruak shwa em da mo. Shan ruak ne shan training na. Ngai don training na. Tat sala la. Dam long ruak no la poi training na. Okay, oh boss, oi chwami. Don bor, bad nga wan iswan ha stream. Song Rex, san ki shijrong em ta mo. Bro, em, ai re ïa nga pat la kata new subscribe bro em ta mo. Le bai, la kawang u Electro shi round dus mo. Shi round u la ther Electro la. Okay, nice Electro bai. Okay. La pynmar dei. La pynmar, la pynmar ne bhai ta. First round la sa Electro mo. Okay, nice Electro bhai. Oh boss, dat nga mo, em ta mo. Dat sala la. Are bhai, nice oh. Ini si ki legends ki la pynmar sham ta ka por. Mano pynlah shibit. Kop la la Electro hi le mo. Okay, kam kai boss u Risk em ta mo. Dang wan ne boss em ta mo. Ai boss ai nga em ta mo. Password ym long boss ngan wan biang em ta mo. Ah bhai long ai le kai lang. Okay, ngan sa hi, ngan sa nga boss sa jia mo. Boss, wat tu ba kwah bun ba kwah le kai le. Ba kwah le kai le bun ba. Ta ka daw nga teng teng sa ai da password ruh. Mo te da. Ap long net sha u Risk em ta mo. Boss, sa wan shibit mo le kai noh da ka ran. Jan da long net uta te le la phet le sa u Electro le. La thait le kai le Electro le. Peit Electro slow ka net, wat la kata ruh um ting re. Slow te ka net Electro ruh. Sa da nga mo bhai, ngan ai password da kane. Wan lai kai mong Ris. Wat ting re, ta kin leh mo. Em, namar ba ngi sa ong kata namar ba u Ris u thad ïa kine ki player ba leh kai stream jong nga. Khamtam ïa ki guild member jong nga mo, u thad beit leh ngi leh. Tang ba u lah am tu. U lah bakla kai mo, kawei custom ïa i lah thad leh ngi Instagram. Kata ka jingshisha mo. Da phim ngeit jri phi lah leit peit Instagram kumno u thad. U thad ïa Boyka, u thad ïa ne, u thad ïa tai. Ta ka daw kan Electro Dom, ong wan ha stream ong. Hynrei mynta ai daw long net re hana le. Tet le. Tet sela le. Shom la ting le. Okay, nice. Okay. Le paralok baroh, Christian nung ma ti di santa ma. Abdal long net shwa, te jan long net phi te dus te la thad le kai le, u Electro te. Jan la long net ma phi te. Electro te la ngi asa ka leh kai game la. Demi na. Thad hana la wai, ka dei content te bro ni. Ka ïa ki dikha, ta kata ki dos. Lada ngan ong phi mo. Sngap. Sngap ka dei ka content dei. Tang ba lada ki shah ki kiba leh kai bad phi, nai plait kein, delete kein. Kumno phi khlem delete pat de? Kumno phi khlem delete pat de dos? Kumno phi khlem delete pat de? Ong sa kata. Lada kitu kiba ïakynduh bad phi, lada ka dei content dei. Kata ka content ka mut ka dei ban ïasngewthuh baroh arniang em. Lada utu ba ïakynduh bad phi um shah ïa phi ban upload kata phi upload pat de leh. Ka mut kata ka dei ka jingthad em. Da phim kwah ban thad ka mut delete ka video. Ka dei namne kata. To ong sa. That is very simple brother mo. Haba ki nongïakhun bad phi lada phi lah, ki khlem ong ïa phi ba phin plait YouTube ïa ki dei. Why you plait? Balei phi plait ïa ki? At least kam dei ka stream ruh ka dei kang tang ka video. Ka video beit ter. Ha reels beit. Kata ka jingshisha mo. Okay, nice oh. Kan sniew re, ngam kan sih re, ngam kan sniew re. Oh, dei, kan sih re, kan sniew re dei. Sa leit peit ki video la. Boss, long hi ke phi ong. Boss, tang shi kti se. Ïa nga. Pat ïa lehkai tang shisien ruh ha stream phi nga subscribe samtam ma. Nga dang kheiñ paralok leh thad man wan mynta. Kata kan Boyka. Nga u thad ruh ïa no khamtam ki guild member jong nga leh nga lyngngoh leh nga hon. Khamtam ïa no u Electro guild member jong nga. Nangta u Boyka ruh guild member jong nga. Lyngngoh leh mo. Ta lyngngoh sha leh. Ong bro, tu ba ong nga content dei ban shim na stream. Te dei ban thad. Tama. Ban lehkai noh da ka redeem boss. Te te u Electro thad ïa kiwei u ong ultra noob bad hynrei. Ban roh ba u pro baroh ki dei top tier ha stream ban baroh tama. Ai boss, shim batai mo, ai ne em ai. Ngan sa peit shi video mo. Nga la shu pause dep kane te. Kane ngan ai pause mo. Be ready. Be ready dos mo. Ngan jied artat, ngan ai password artat, ngan leh lang baroh artylli, khnang ban ïoh lang mo. Ngan ai tang password em, bun bym ïoh lehkai shuh re mo. Lada ngan ai tang password, ki bun ki nym ïoh lad re ban lehkai ruh. Ta ka daw ngan ai bad password, bad ngan mo. Ki player phi ruh, wan ai your fingers, comment, ha profile, pat ki thoh God first. Ym tang mo. Ba sdang sdang ma phi te dos. Dei ne. Ngan ong ma phi mo. Phi sdang hi ma phi kiti ki content, ta ka daw ki ïa dom, dei ne. Hynrei ngan ong ïa phi kine ki para guild ki jong nga kim tip hi re ïa phi Instagram, phi dei uei ha Instagram mo. Kata ka jingshisha. Ngam tharai ba kin tip mo. Hynrei lyngba ka jingthad ka jong phi, ki share kito ki video ter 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 ter, ki poi ha kine ki trai ba phi pynlem ïa ki, ba phi thad ïa ki ha Instagram. Hynrei ngan ong ïa phi kim don por hi re wat ban peit ka video jong phi, ngan tharai kata. Dei ne na. U Electro thad ïa ki ba tim sih. Dei re ïa uba shu thad kumba kum ki ho, ka dei mo. Kiwei la ïoh lehkai em boss ha stream phi. Nga pat ïoh lehkai te boss, tang shisien ruh, phi dang shu dei, phi dang wan thymmai te boss. Mo. Une mano une lehkai bad u Electro, une dei Kim Legend. Dei Kim Legend une. Ai lang boss, okay, ngin sa ai lang to. Okay. Okay. Nice. Come on, save gameplay, come on. Are. Ai ïa nga bro, da ki new subscriber, samtam mo. Ngan sa ai lang mo. Bad ki old, bad ki new subscriber, sa ai lang baroh. Okay, nice so. Come on, Electro bhai, come on. Electro bhai. Hello boss, welcome back to my stream. Welcome back, Jeff Suchiang bhai. Okay, nice so. Are. Kur ïa boss phi, kur ïa try. Kur ïa try. Lah ban dei kur Lyngdoh, Lyngdoh, Lyngdoh S. Nga dei ki kur S Lyngdoh, Lyngdoh S phi lah nong ta mo. Em le boss, la slem nga la dep subscribe nga la kano sien. Hi le boss, nta mo, kumno lang shi ibne. Em slem mo, te balei u Electro thad ïa kiwei khlem permission, namar ba ki tim sih. Namar ba ki tim sih, u Electro phi khlem tim sih rem dos. Dem ne na. Kito ba u thad u Electro, ki dei kita kiba tim sih ïa u Electro. Ta ka daw u Electro thad kein. U Electro tim sih se phi, ba phi sa plak ïa to. Ïathuh se kata. Em, em, te? Why, brother, why? Huh? Why? Electro, pat lehkai shuh Electro imat dei. Te wan ai na post di kiwei te. Ai uta Uris la wan. Uno. Uris u don ha stream, um rem nud re game te le. Wan bai um don network mo, ka stream peit thik thik le. Ka stream peit thik thik le. Uris ong um don network re ong. Ka stream peit thik thik tang ma. Khlem pep tang shi kren ma nga ruh. Tang shi comment ruh khlem pep kata ong um don network re ong. Tap shu le mo. Boss ai tang shi game. Ada u Wilson ne boss, mynta mo. Boss ai nga shi kti. Mynta mo. Ai 2 vs 4 bro, ïa no ai 2 vs 4. Ïa no ai 2 vs 4 mo. Huh? Ïa no mo. Uris um nud re, um nud re. Um nud re dos ha stream. Nga tip um nud re stream. Never brother, never. Okay, cho, ai na boss mo. To wan noh u, wan noh, wan noh NMC leader wan noh. NMC leader wan lehkai noh phi jaka jong u Electro, Electro pat lehkai, wan lehkai la wan beit receive. Ada pynlem ïa uwei te. To wan NMC leader lehkai noh phi jaka Electro wan. Ngan ai password uwei. Oh, Mawlong ruh don. Mawlong ruh don do. Are bap re. To move to shiliang. NMC leader move shiliang. Mawlong don do, wan Mawlong wan. Wan Mawlong wan. Ai na shai kine la mo. Ne pynmih kham sbit ne Mawlong. Ai shu password hangne, ngan sa pynmih Mawlong ne mo. Ai mih kai tu de good boss. Oh, ta mo. Chal ai shu password mynta. Ngan sa pynmih ïa Mawlong next mo. Password 655 mo. 655 de password mo. 655. 655. Okay. J7X noob. Chalo, pynmih sim ta mano ban lah. J7X noob. Le bhai le. Okay. Okay bhai, okay. Pynmih ka game lagi sim ta. Mano ban lah tharai. U J7X noob bad u PS Flash. U PS Flash dei. NMC leader. Dei ma phi ne. Oh, shisha le. Dei sa. Dong Mawlong. Mawlong sa la kla kyrteng no, kumno ta? Ha Mawlong? La kla kyrteng no Mawlong. Tet le. Chal pynïaid ki briew Mawlong bad u Flash mo. Boss, oi. Ki kwah kumno gameplay? Ther katba mon. Ther katba mon. Ngam tip shuh. Ngam tip shuh, ther katba mon hangtu. Ïa ka vang thup thrap beit mo. Okay. Password phi boss, sa ïa dep ai password ne. Balei kick nga le, nga khlem kick re no no ruh. Balei nga kick, nga khlem kick re no no ruh. Balei nga kick ka PC le. Tet le. Bad tang kawei, oh, bad artylli la. Balei nga kick ka PC le. Nga khlem kick re no no ruh. Jamshed ne freestyle ne, lehkai ma phi katba phi mon, lehkai freestyle ne. Tang ma leh bha mo, utu dei Mawlong utu, phin ym lah re shuh. Leh bha mo, une dei Mawlong, lehkai mar shotgun to, mar kawei shotgun. Ho, tu kan. Na khein sting re. Sami boss, tu dei good, na Gilngi, ym ta mo. Pynmih kumno le, stream ym don le, tet le. Risk, khreh noh da ka call, wan lehkai stream ruh ong um nud lashai. Kan exam, ym ta mo. Lehkai noh free, ym ta mo. Okay, nice, huh? Okay. Come on. Are bhai. Are bhai. La mai te dei. Come on, MC. Are bhai, ka Mawlong te le. Ka Mawlong te le. Da kai kine Mawlong dei. Da kai kine Mawlong le. Ka Mawlong te le. Lehkai noh phi ym ta mo. To shu ïathuh password se boss. Da ïathuh te mane password. Tet le. La ban ma des Mawlong, la ban ma Mawlong te. Ai nga boss ym ta mo. Boss, ai tang shi game. ML fini bhai. Don friend don ban nga. Don friend jynjar te le ban ai khnang tip bang. Ka friend list ba dap. Friend list nga ban pait khnang ïa tu. Kertop shibit. Hadei te, la jynjar beit. Okay. Pynlehkai noh first word, tang ïoh lang ngi ki noob. Hooid, nga sa pynlehkai noh first word mo. Mynta ai shuwa 1 vs 1 le. Mynta ai shuwa ka 1 vs 1. Ki legend. Ki legend, come on. Okay, nice, huh? Come on. Bhai. Le. Where is Riz? Pro player Meghalaya. Tip shuh la. Khlaw imat la. Ai nga 1 vs 4, Riz will shooting ym ta mo. Tet le. Kam kai suda le. 1 vs 4 le, mia la hi re. Sep ei kai ka por le. Okay. Nice, huh? Aban ma do sing sia dei. Aban ma mano ban lah trai. Ïa ngi ba noob de ai re boss 1 vs 1. La wai nga ai password phim join te le. Ong ban ma nga ba noob ma ai re hana le. How come le? Peit kine mynta join password te le. Une u PS Flash wan ha jaka jong Electro. Hynrei une pat join na password tat la. Ada semua tinggal salam tamo. Te darja samtu marja ngai tu ka video la rem Electro ha u ris ne kumno. Om tamo. Sa leit peit biang sa kawei ruh ka video hangtan ha ka liang jong Electro. Okay, nice. Okay, bhai. Come on. Are bhai. La shum ma dei. Okay, nice. Oh, em long shu le ran le boss da rem sa tingi ba dup tamo. Bru tang ka nam on training ka kam ha. Lada la kai ne kumno Electro. Electro. Lada la kai shi game. La pandem wei long pat um la kai re. Electro ko amne khun special ba tu u ris te la. Mo, ba u thad Instagram tu. Hynrei u ris ba dum nut te la. Ban la kai biang. Kam kai mo. Ai re, das mo. Ai yang nga 2v2 mo bro, adap kani em. Nga khlem ong re ngan ai 2v2 la. Mano nga ong, nga dang ai shu wan son mynta. Nga khlem ong re ngan ai 2v2 la. Ngan sa peit hadien katto ne 2v2 mo. Mynta dang dei ka 1vs1. U Mawlong versus u NMC leader mo. U NMC leader versus Mawlong, no ba la try. Okay, nice. ML Fini, kyrtong no game. Phi nang la ki room, dam nang ba dei la kumno la. Okay. Come on. Are bhai. Electro, peit katu ba nga send nga ka proof bym long network. Leh sa phi, leh sa phi Electro. Electro, leh sa phi. Off your internet, screenshot leh, 99 plus leh. Suk te leh, ban pynduh network leh. Buh ïa ka phone ha madan bym long network shuh re leh. Tat leh. Tang ka screenshot hana leh. On off sa phi ïa internet. Ai 99 plus leh Electro. Tat leh. Ïa ka network phi lah ban pynduna hi da dei ruh. Phi lah ban ai flight mode. Phi lah ban buh ïa ka phone ha khyndew ruh. Tat sela leh. Pyni network hana la. Pyni gameplay sela mo dei ra. Pyni gameplay sela khnang ngin tip sha. Okay. Okay. Nga dei Fini, please ada nga. TP Fini, am sama. Nga ri ka video Denver Gaming. Harus record no. La kai no la shai namar don exam, am sama. Are bap re. Mana pernah ini sih ya? Record no. Sana. Kenapa record? Boleh, boleh that tu buat ini. Toh, krek ba record toh. Sa la kai bad ko ïa sngi ruh. Namar ym da sngi phi ong ba phim lap ne, phim don network ne, phim lut ne ngam tip shuh. Ngin sa peit ta ko ïa sngi ta. Da ting shu ong beit, leh nga kwah mynta sngi. Password beit mo boss, ïa jin lang. Ym tamo. Don kawei ba u Electro u jop namar u risk offline ym tamo. Don bo, don ring. Nga ring da ka video nga long network khynnah. Tamo. Sep sela ne. Ong khynnah ïa ngi mo. Te di la di dang pule la ong khynnah ïa ngi ba la treikam ne. Hukum ne. At sela la kumik la mo. Tat la. Kam kai suda dei. Khynnah ngi la lah ban hikai skul ïa phi dos mo. Kumno phi dang kop ïa ngi la. Okay, nice. Okay, come on. Amai siro zing. Phi la tip ba u risk offline da um nud re ban poi full. Ka dei mo. Ai met phi risk ba ko lehkai kata um tamo. Okay, nice one. Amai siro zing. Come on, say bye, come on. Are bhai sahab. Okay. Are bhai. Nice. Come on, MC Leader bhai, come on. Mana pernah MC ya? Phi la tip ba u risk offline da um nud re ban poi full. Kata kawei mo. Ka dei kata ruh. Okay, nice. Are bhai. Oh, bhai sahab mar lai round ni sila, mana pernah? Boss, ka don friends hi ïa phi, ym tamo. Haba la back te, ym tamo. Ym tamo, ka jingback ruh ka dei ka jingting leh, kam dei kaei kaei ruh. Ka jingback ruh ka dei ka jingting hi, kam dei kaei kaei ruh. Dei ym dei na kata. Dei ym dei na. Dei para rangbah leh ïa back leh ïa leh. Da bam sa ka zero dei khun last leh. Tat leh. Mano ba back. Ka jingback ruh ka dei ka jingting te leh. La ithuh naduh ka damage naduh ka kill ruh. Okay. Damage ruh ïoh te leh damage leh. Kumno la back leh. Damage ruh ïoh te leh. Hukum leh. Okay, nice, huh? Ban nga dam ngai hoi kali thawa. To. Okay. Are te ïoh damage ne leh da la back kumta leh. Ïoh damage ne. Pyrkhat ta kawei mo. Da la back kumta ïoh damage ne leh. Dam dei ka jingting ruh sa back ne le. Kata ruh kawei. Pyrkhat phi bha kata mo. Pyrkhat bha kata kawei mo. Pyrkhat bha kata ruh kawei. Ka jingbak ka dei ka jingting. Ka damage pat dei ka mih ne haba u la bak kumta pat dei. Ka damage pat dei ka mih ne haba u la kai teng headshot. Kam dei te body shot le. Hato uto offline u nang se ban ai one tap le. Uto ba offline u nang se ban ai one tap le. Dei ne ne. Te la bak kumta uba offline u lah mo ban ai one tap le. Nga la lyngngoh le nga ruh. Tet le. Kam lah ban long le. To move shatai dus. Mawlong. Mawlong. Move shatai. Khnang ban ai posat ne shiliang. Oh, ba kai ba fini ne. Anu fini mo, la pan anu bani ba pli le. To wan TP fini wan no, don che. TP fini wan no. Lake er game ba ka dien la jan job swear to God. Ha, ka dei kata ruh kawei ta, la pedi la swear God mynta te. Okay, to wan kloi. Ïa biang le phi dei. U MC leader baroh Mawlong ki kajuh kajuh le gameplay le. PC baroh kajuh le gameplay le. Da ai biang ai kop dang lah ban ïa khwin biang dei. MC leader Mawlong ïa kajuh kajuh te gameplay. Da ai tu is for ki la ther le ngi kop le. Dem ni na. Dem ni na. Chol dap kane shi game. La dep ai kai tu is for le mo kini sia mo. To wan no, wan no, wan no don hei. TP fini. TP fini don hei. Oh, TP fini bhai. Ngam i la TP fini la. Tet le, ngan ai da password le, ngam i te le mo. To, ai da password to. Ïa u fini ngam i ruh online la. To wan MC leader to, ai kai da tu is for kai. Wan, phi Mawlong tu is for la le, wan se. Wan se. MC leader, wan, le kai phi Mawlong tu is for, ngai kop phi la le phi tu is for da. Nga da peit kai kumto, kan move ta shiliang to. Nga password ni si. Password dei 6554 mo. 6554 mo password mo. 6554 join no. Okay, chol, an tu is for ni si mo. Nga tengah i kop ki la le Mawlong bad u. Bad ni bhai, bad ai tu is for le. Din ni na. Tes kai khyndiat, ki la nam la mo. Kop tengah i kop bah kin la. Ni na peit kai, hato kin la nam. Hato kin la nam. Hato kin la nam. Chol ai noh kumba san round ni mo. Te ngin peit ka gameplay sim ta. Tu is for gameplay. Let's go. Let's go, guys. Tu TP fini la online. Hoi keng, la kai lang tu. Chol peit kini sim ta mo. Tu is for gameplay man. Ka 2 vs 4 gameplay only saw round, only saw round kini sim. U Mawlong bad u Flash mo, u MC leader. Kine khun ka 2 vs 4 gameplay mo. 2 vs 4 gameplay la ther beit, la ther beit, la ther beit ni sia ta. Nga tengah kop ki la ther beit le. Tama hanir ki approach da mo. U Hamele tu berkat ba nu player le. U ne te perlok te dei player berkat ba mo. Jynjar khyndiat tarai. Ki lah ban lah tama u Hamele dei player berkat ba mo. Fini ri kop berkat i khyndiat. Tingin peit ka gameplay sia kamon. Hi boss, kano phi long Donbok Official, shano jah baroh shi katta le. PCN sala le. Shano jah PCN baroh shi katta le. Ngam ju issue ruh PCN. Okay. Bhai, la mar jai. Okay. Rese le. That ïa ka bang le kai po tilet. That mo. La paw lut da te. Mo dos mo la paw lut da te. I was triple four om ta mo. Okay. Bhai. अरे बाप रे। JT gun में कौन बोल रही है इसी ले? अरे ये क्या है भाई? अरे बाप रे। How come? Tat sala le. Ngan ong jong Mawlong mat u. NMC leader ki lah 2 vs 4 le. Hynrei ne bhai kong mon istu tu sia le. Le bhai le. Le bhai le. Lah shu ther le ki pro te mo. Lah shu ther le ki pro te. Are ka poi tang saw round lo. Kumno mynne nga ai san round ka poi tang saw le peit. Gyrna te gyrna le mo. Buh long nga bai ka 2 vs 4 ta mo. Buh long phi bai ka 2 vs 4 ta te te buh lano le ta te. Buh sa lano ta te le. Dep kane dang lehkai kata ka 1 vs 1 te le. Hap buh na kham shibit tharai. Ngam, nga shu ai khnang kine, nga i kop kham te kai khyndiat. Okay. Dia ada boss ta mo. Okay. Are, nice. Okay. Are baap re, mlak re ne te. Are. Are bhai. Are bhai, lah re le 2 vs 4 te. Om lah re le la bong. Lah shimet de kini sia la. Ki klan yam hoi. Are bhai. Are bhai. Are bap re, la shimet ka movement, come on bhai, come on. Bap re. Double take down zone ne, la ïa rung ong. La ïa rung ong ne ta. La ïa rung ong. La double take down zone ne bhai ni sia. Le bhai le, tang ki legend suda na liang saw ngut le. Na liang saw ngut tang ki legend suda le kop le. Bhai sahab. Setari. Setari. Are bhai. La mai sha le, la mai sha le ini player saw ngut le. Okay. Em le, em le. Are bhai. La rung ong. La rung ong. La rung la paralok ne te. Don bor ai ngi 2v4. Em le, la biang 2v4 le. Da kwah 2v4 sa ithit da ka slot le ki. Nga lai 1v1 noh le. Kam dei le 2v4 le. Kat le. Ngi shang am phala ke 1v1 da ka miet le. Ngi kine nga ai special ma nga, tang shi game eh. Mar ba nga ïa pro tu mane 1v1, hynrei 2v4 tu la ar le. Okay. Phi me la ai le 2v4 nga ithuh lypa ta ka daw nga thait le. Nga thait ai 2v4 nga la ithuh lypa phi no me la ai ta ka daw. Nga na mai shor 2v4 mo. Tang na don ki bai thied special sa ai khrang tang kita hi le. Hynrei te nga i kop phi no me la ai 2v4 te dei ne na. Dei ne na. Ta ka daw nga la thait mo. Nga la thait sha kine shi ar ngut jong sha ki dei ki ba kham da kait, u Molong bad u NFC leader. Jong sha ki dei ki player ba kham da kait, wat kine shi ar kim la 2v4 le. Sa i kiwei le ngan pyrkhat sa kumno kan. Ta ka daw ngan sa ai noh ta ka 1v1 da kane mo. Okay, boss, phi pynduh le ïa nga, nga peit ka gameplay se boss, long kumno mynta mo. Ah, boss, nga dep kane. Dep kane, ngan ai 1v1, dep kane. Ngi sa peit na ban jong. Na liang lai ngut ngan ai ba ïoh bun kill tam mo. Na ka liang jong kine ki saw ngut ngan ai ba ïoh bun kill tam. Uba ïoh bun kill u lah ban lehkai shi 1v1 mo. Na ka liang jong ki saw ngut kin. Okay. Are bhai, dang dup kine mynta mo. Ïa lang boss. Okay, nice second leg man, bhai, come on. Okay. Bhai. Triple take down. Eh, sibut le. Eh, semua, semua. Ïa nga boss, ïoh ne em. Oh, haban camera down mo. Okay, nice, come on. Tang ba ngam ai 2v4 shuh re. Ngan ai tang 1v1 na mynta, boss mo. Okay. Are. Are. Shabi ki dua pan. Tad le. Phi la kren start ne kren bit ne kata de. Sa pyrkhat da phi long streamer la de dos. Kynde ka ba suk mo. Phi tip ne em. Nga da pyrkhat ngan pan kat ba ai em. Kin ïa pan baroh. Da ngam ïoh ban ai pat de kin sa ïa dom baroh le. Pyrkhat ïa kata mo. Tad le, ong tu ai ri ma jong nga ai biang mo. Ong tu ai biang, ai biang ïa, ai biang mo. Tad le. Hap pyrkhat lut tu dos. Kumne ka ba suk mo. Da phim ngeit jri sa pyrshang long streamer la de dos, phin sa sngewthuh ïa kata. Kam dei te kam dei ka ba suk mo. Okay. Ym dei te la ban pyrkhat tang nga tu, len tang nga tu, hap pyrkhat lang em. Okay, nice, oh. Come on, bhai. Are bhai, amai se dei. Okay, nice, oh, come on, save gameplay, come on. Come on. Stang tu wei. Okay, nice, oh. Ka dei kata hoi. Okay, nice. Are bhai sahab. La lem kine, la bam zero kine shi ar ngut le. La bam zero le, mane u ïoh bun kill, u dei une bhai dei. U JT Dame u dei ba ïoh bun kill tam, te ngan ai 1v1 na une, bad uba ai password na stream mo. Iwei ngan ai password na stream. U JT Dame versus ngan ai password stream sa wei. To mih noh kine shi batam batam, mih noh baroh. Mih noh baroh kine shi. Tang u JT Dame un. Mih noh baroh. Baroh, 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 mih baroh. La ñiah JT Dame. Come on. Mih baroh. Tad le, phim ïa mih ir le. Tad le tu mo. Ih, sala le. Chal, ana password phi stream na te. Wan okay. Password un dei. 76 mo. 76. 76 password. 76. 76. MX Boyka YT. Are bap re. La join password da Boyka do. Da Boyka khon do. Boyka khon la join password do. Le bhai le. Le bhai le. U boi ka khun la join password le. Nga pynmar jai. Dei ne na. Dei ne na. U boi ka khun la join password le. Nga pynmar beit beit te. Pyn gameplay boi ka khun mo. Dei re boi ka. Boi ka hynmen, u dei boi ka khun. Het le, shong le, kam kai le. La tip em. Bro, ïa risk ba pro shisha na Meghalaya. Ha, la tip kan. Ani la shimet le. Okay, nice so. Nongrum mati ruh, nongduna bri um tama. La main si ruh jai. Okay, nice so, si bai gameplay kan, si mana ban la shibit. Only what gamer, la shur ki maroi maroi le. Okay, nice. Aha. Ba, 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 mano ba lait ni sibet. Mano ba lait ni sibet, la kudu khon ne. La boi ka khon ne, la une JT Dame ne. La boi ka khon ne, la JT Dame ne trai. Okay, nice to. Huh? Okay. Come on. Boi ka khon bad JT Dame, JT Dame da ba pro tam mane le. Boi sok le, na bdeng disia le. Okay, bhai. Ta ka chan u player dei, peit. Okay. Ore bhai sahab, le. Le bhai le, la shumet. La shumet. Hoi, boss, ka phone jong phi dei IQ Note 10 nam hoi, ka dei kan. La shumet le JT Dame le, itna rukom le kai dei. Bong, itna cha rukom le kai dei bhai le, kumto le. Are bhai sahab. Nice gameplay. Good gameplay bhai. Nga la kren ong le ïa u Riz big fan mane namar u pro palat. Tas mo. Okay, nice huh? Come on bhai, da ka chan u player te. Une u player te le da long shan u player te mo. Dei ni na. Da long briew man briew shan u player te. Ïa phi ong no le. Boss, ka please lem. Hoi, la lai phun rum miet mo. Okay, bhai sahab. Phi la tip ong electro dei king ki hijra hapoh Meghalaya, lehkai da ka glue wall ha zone ong tama. Kumut Riz le dei kpa ki hijra le kata na. Tat le ong hijra le, ma para bru jingïabit te le. Da ong te revenge lang. Tat le kam kai le ni sia le. Na ong hijra na ong ire bro. Phi tip hi. Mano i ba la pynlem ïa u pro tam Meghalaya le mo. Mano i ba la pynlem tam ïa u pro player Meghalaya le. U Riz le. La wai le mo. Mano i ba la pynlem le. Shu bam zero kai te le teng teng le. Dei ne na. Teng teng te le. Dei ne na. Shu bakai teng teng mo. Namar ba la pro palat em. Shu bakai ruh teng teng mo. Dei ne na. Teng teng te mo. Shu lehkai. Okay, nice one. Mar pro tam Meghalaya te le. Shu alat kai se wa. Shu tas kai teng teng. Dei ne na. U pro tam Meghalaya em shu alat kai ki teng teng ki noob le. Wa le. Dei ne kata. Mo, teng teng se le. Ta ka daw kan le. Okay. Ore bhai sahab. Katu ruh shu alat kai te le. Katu ka game te jong boi ka shu alat kai te le. Ai. Shu alat kai te u JT Dame hynrei tu la lem ban. Ka dei la. Mano boss ba pro tam Meghalaya, u Riz le. U Riz le dei ba pro tam Meghalaya le. U dei to pro legend Meghalaya. U dei pro legend Meghalaya. U legend na kiba legend tam. U dei tam Meghalaya ruh nga tharai le. La mih shabar ruh nga tharai. Dei ne la. Nga jingtip jong nga te nga tip u pro tam Meghalaya ba u ong u, ki ong kito ki nong support jong u Riz. Ong ba u Riz dei ba pro tam Meghalaya mo. Te nga ruh nga shu ngeit ïa kata hi. Ngam tip pro ne em pro, nga ruh nga shu ngeit. La ka ngeit mo. Namar ngam ïohi te le. Ka fix ba pro tam Meghalaya, ym tama. Are ba bre, ym tama. La shimet ta te mo. Senzio ka naam suna hai. Senzio ka naam suna hai. Senzio ka naam suna bhai. La pynlem ïa kitu fix la. Okay. Shu ong Senzio ym to la ka game shu re. Shu ong la left Senzio ka game dos. Hynrei te, don tu fix re, ha khmat Senzio ta. Kabhi Senzio ka naam suna hai bhai. Okay, nice. Okay, come on. Come on, bhai. Okay, nice so. Okay, ap mai zero zai. Baroh ki player tu fix ki ting ino tang Senzio marwei. Ïa Senzio te dos te dang ngi leit peit hi ka video wan i suar ruh. Leit peit hi ka video ruh mo. Mar ba tu fix ruh PC player, Senzio ruh PC player, mar PC player. Da phi ïa thaw PC versus PC, ngan ong ïa phi Senzio PC, tu fix PC. Ba la, la mano, la u Senzio tang ba. What to do, brother? Kata jingshisha mo. Pyrkhat mynshuwa stem jong nga, u tu fix ym nud te leh ban ïakhun Senzio, bad Senzio 1v1. Mar la leh ïakynduh te ha ka 1v4 ruh. Ba haduh katno jingjuat Senzio. Boss, next DR freestyle, please drop tama. Amai sir zai. Ta ka daw ngan ong phi nai kthuh khana re PC ïathuh mobile. Ngi dei ki mobile players, not PC players. Ïa sngewbha. Da phi ïathuh PC players ngan ïathuh ïa phi ki kyrteng PC players kiba kham pro shuh shuh. Da phi ïathuh mobile players te hangta kein ngan ong ïa phi. Ki dang bun kiba pro kibym pat mih kein. Ïa sngewthuh na. Te ta ka daw ïathuh khana ha mobile players, not PC players. Phi ïathuh PC players ba kham pro shuh shuh dang ïadon shibun ba. Okay. Toji Zenin ruh uwei, tang Toji Zenin la ïehnoh ka game na Nongstoiñ. U legend PC player na Nongstoiñ, Toji Zenin uwei mo. Toji Zenin la ïehnoh ka game. Ki legend PC player ki bun ba dos. Phim pat tip re ita. Hynrei nga ba tip mar ki la ju wan ka stream jong nga. Okay. Hynrei da phi kwah ïathuh shaphang mobile player te nga dang bun ba mobile player kiba dang pro kiba ngim pat ju ïohi mo. Kata kawei. Okay. Okay, nice. Boss, ai nga one one. Nga first one te men long re. Damo. Oh, bhai sahab, JT da me legend dos din bhai nahi. Legend ne bhai, legend ne bhai la. Legend ne bhai ne. Okay, nice oh. Are baap re, Rosei. Apa madei? Te chalo. Ngin peit sa ïa ki next player mano ban dei. Austin Champa, please boss, ïa kaei mo, phi kyrteng kumno game? Phi kyrteng kumno game, Austin Champa bhai? Jingshang mat player mat khnang wei, mat ai password wei tang ba jingshang. Dei password dei 455 mo. 455. 455 dei password. 455. Real smooth. Good job. Chalo guys. Chalo guys. Chalo guys. Real smooth bad u JT Damai kine ther mynta. Mano ban lah? Mano ban lah trai? Mano ban lah trai? U JT Damai bym pat lem re one one versus Real Smooth na ka jong ki Real Squad. Uba 71 level mo. Uba 71 level la ma ka gameplay ka trai, let's go guys mon. La ma nga am ta mo. Na jop u i bang la kai di freestyle hoi kein mo. Ta ka dei ni bhai dei. Ïa ma nga senta ma. Chari phi ka gameplay jong u Real Smooth bad ka gameplay jong JT Damai. Mano ban lah trai? Mano ban lah trai? Mano ban lah trai one one? JT Damai te dei ba player ba kham da ka jos mo. I know say risk ba ta kane la online te. Le. Tip le wang hana. Ym don ruh le. Thai le ngan ai kumno le, ym don te le stream le, chat le. A stream ym don te le. A boss, ai tang shi ïa nga one is one please, ym ta mo. Okay, nice one, phi gameplay le bhai, come on, say bhai gameplay, come on. JT Damai bhai. Oh, aban ma dos bhai dei. Okay, nice oh. JT Damai bhai. Are bhai. Okay. Une player te satar sha ne player mo. Dem ne na. Une player te uba satar sha mo. Ïa ruh wei pro kai une bhai sha. Okay. Are. Um ai glue re ne bhai la. Ol ai kawei ka biang. Haba hi ka glue te. Le kai ne bhai te rotation ne bhai mi thui thaw le nga ruh. Dei ne na. Dei ne na. Boss, at shu game se am ta ma. Tet le, phi la kem ka sngi le phi le. At shu game mana le. Man ba on stream ngam ju ïoh, phim ju ïoh le kai le. Man ka sngi u kwah le kai sim, u risk dei ne em. Ngi try, mynta sngi u khlem don net, u shu na. Okay, bhai, la mar je, ada ki legend suda sebuah, so legend kein peit. Ïa u JT Damai pat don ba la film re te. Ïa u Damai pat don ba la film re one one. Naduh mynne. Ïa Marina shi game, Marina. Tu Marina Lyngkhoi. Marina Ïewphniaw ne, la klet sa nga. Marina Ïewphniaw. Ka ha me bot. Okay, nice oh. Chalo bhai, so mai sir dei. Ab ma dei. La ban ma bin si, mano ban lah trai. Okay, yo boss, yo. Ah boss, tang shi game la biang. Ki phi phi ne bhai, boss phi kynmaw kito ba shad wan ha stream jong phi. CTF white, em la klet. Nang ju le kai re boss, ym ta mo. Kyrteng no. Okay, nice oh, JT Damai. JT Damai. Ngan ong ïa phi kam fair tang post tu jar. Tar le le bhai le. Pyrkhat bha arsien le, pyrkhat arsien le, kam fair ka ei ka style le. Tang ma phi don phone re, ma phi don phone atli te hoi. Ka long fair ïa phi marwei. I ba pule ba don phone tat, ba don phone 3 GB RAM, 2 GB RAM le, kin play game ne, kin peit stream ne le. Kin thoh password ne le, tet le, fair hana le. Ngan ai khleh mo. Plus 8, plus password mo. Ngan ai khleh beit. Hynrei te long fair shi kumta le, long fair na le. How come those? Boss, nga next please. Jynjar kin khlem friend ruh, ngan ai special noh. Da password ïa phi marwei. Okay to, next ngan ai ïa u TP Fini mo. To, ngan TP Fini cha la ïam naduh mynne nga i. Naduh mynne nga i la ïam u TP Fini ha stream, te ngan ai noh TP Fini dep kane birdie. Please, kyrteng DR Freestyle next naduh mynne, ym tama. Kane ka wan sone boss hot. Okay, nice one. Adep TP Fini nga sa ai password mo. Ngan ai password shisien, ngan khot uwei player shisien, ngan ai password shisien, ngan khot kyrteng uwei player shisien mo. Khnang ban ïoh lang. Ngan khot kyrteng shisien, ngan ai password shisien mo. Mar shisien shisien, khnang ban ïoh lang baroh. Dei ne na. Okay, nice. Okay. Ïa ngi bad boss, sorry. Thad le, dei shu ban ai ki player gil le, player gil le ngi man ka met ki le kai le. Teng teng dei nai ai shu le player gil le wei ro le. Man ka met le nga i ki ïa, ki ïoh le kai ki player gil le. Tang wei ar ngut ro, sala ki pan man la wei le. Okay. Huh? Naduh mynne DR Freestyle, please boss next. Ap sha dos, naduh mynne bun ba naduh mynne mo. Okay, nice. Okay. To le chen okay, che suk ta. Okay. Are bhai. Almai zero zai. Come on, jiti dame, come on. U dame ba real smooth, come on. Dame ba real smooth, bhai. Okay, nice. Are bhai sahab. La pynma cha real smooth dei. U real smooth la pynma le. La pynma ne bhai re le. Kumno ta. Takai ne bhai te, takai ne bhai te. Kulmar phi boss, da peit lehkai ki pro player team, das mo. Please, yes, yes. Electro, kwah lehkai. Nga dit slot, em. Kwah lehkai ruh Electro. Electro da kwah lehkai lem mih hi re na room mynne. Electro pat rem hi re mo. Pat lim re Electro. Shakik ni kumno re join nga. Ho, Shakik, namar phi dep lehkai le. Dep lehkai terus. Shakik bhai. Team ni na. Okay. Are. Are bhai sahab. Biang bha ka ne thied re nga shu kwah ba tourist hoi. Da wan tourist kein bha ka sa ai khnang aro. Kitu ba thad te mo sa ai khnang. Tang ki man da besi la. Dei ne na. Eh bha ka ne ki slor le, ne ki slor le tang da wan tourist, tang da wan tourist sa ai khnang ne thied re. Tu peit kai bha. U tourist nga tip u namnud hi re. Kata te nga tip nai. Ym nud te ha ka, ym nud te dos sa shisien na. Sa khot da ka kyrteng kin boss lang. Da khot kyrteng te dos te kam ïa habar le. Okay. Nice do. Are bhai. Are. Mar ma seng zero zero. Ma seng bhai kam le kaman. Okay. Are nice. Are bhai. Oh. Come on, Real Smooth bhai. See gameplay. Real Smooth versus bad u JT Dame mana mana. Al ma seng zero zero bana kon dei. Okay. Are bhai. La pynma la ïa sien, la pynma la ïa sien. Nga i shrai bha, i ju res shu i ju bar. Kata kan ma. Nga leh kumno hi. Ki member skills wan leh kai rank no, shi games. Ar game ïoh thian hoi. Okay, nice. So, come on, like, come on, la pynma sha ni bhai du zi. La pynma sha ni sien la. Okay, nice. So, come on, Real Smooth, come on. U Smooth bad une bhai, bro, ban la. JT Dame bad Smooth la shu da ka cha jingïakhun ni sien la. Bhai. Sap. La shu mat ïa kena ni sien, dei ne na. Dei ne na, bro. Da ka ni sien dei, ïakhun ni para pro de. Ïa juat di ban pynlem lo. Ïa juat de juat beit hi. Okay. Kano sam thiah man ta la. Dait da ka um man. Dait man da ka um la. Chat um sa la. Khunlung thiah dang wan te pa bari. Okay to, mana bola. Ada bam boss, ada bam hot. Ada boss bam, ada boss. And bye bye hi hi yen. Okay. Ngam sa thu la. And bye bye hi yen ke kata la. Okay, nice gameplay man, u JT Dame la khan tengah tu si. U JT Dame la khan tengah tu kena la, sala la. Oh my lad sin ru. Okay. Okay. Bhai! Are baap re, le bhai le. La ïarau ngong. La ïarau ngong paralok. Katto phin lah shi pynlip u Dame la. Satar u Dame te le ïarau ngong. To wan Fini wan. Fini. Namar tu mynta ba jan mynne. Hoi to wan Fini to. Hei don Fini. Tet kata Fini la nga thait kumne la mi online la dang klen klen okay la wan to. Chal pynang gameplay Fini ba JT Dame. Tak pynang nai episode mo. Ngan ai episode shi game ngan jied ngan khot player shi game. Ngan ai episode shi game ngan khot player shi game. Tangba ngan khot na stream hi ki player ruh ngam khot ina bar mo. Ngan ai lang khnang phin ïoh lang baroh. Ri la iriam ka juk ini sia la peit. Are baap re le bhai le. Le bhai le. U JT Dame bad Fini mano pynlah. Mano pynlah trai. Sa khot lang mo boss. Okay. Dei TR freestyle tama. Bro, sa ai ïa nga mi next game, next please. Next day boss next. Okay, nice time PC blam na bra trai. Boss ai lang sa ji re da jin boss play ta. Kyrteng no game. Boss ai lang ïa nga mon ke long em boss. Ap sha le mon ke khyndiat. Nga mujit khnang ïa kine ki player ba mut ju i stream la. Mujit nga mujit khnang ïa kine ki player ba mut ju i mo kum u TP Fini wei. Mujit khnang beit hi khamtam ïa ki player kiba ngam ju i stream ïa khun sa le. Tat le. Une shno ka gon le le bit kumne le la wa jing le bit. Okay USP to. Only USP. Kumto le thait le thit gon re le. Okay. Are. Are bhai. Terwa. Kam kai thlong ïa dei re. Okay, shukuli. Okay. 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 Are bhai. Are bhai. Sa shukuli la ïap utai wei ma. Oh, shukuli pat ïap re le. Oh, la ïap do. Bhai sahab le bhai le. Daw USP le. Ki ïa ther USP le. Ki ïa ther USP le. La ka ong jam JT Dame USP le sei. La shi ther jam le. To pynjam to mar shotgun range mano pynlah. Mar shotgun range mynta te la itynnad bha mano pynlah trai. Para shotgun te mano pynlah trai. Eh, la dei ban leh kumta le mo. A dei ban leh kumta le mo. First round Desert Eagle, second round shotgun, third round mo. Biang biang le. Khnang ban ïa best mo. Ka first round nai bat tam re la ka Desert Eagle. Ngan ai saw round saw round mo. Ïa bat gun ba jingtu mano pynlah te le. Kam pro gun mano. Din min le. Biang biang na. Phin ïa bud na lem ta ïa bud na. Ïa test kai kumta mo. Biang biang na. Mo. Un ïa khun ha ka first round ïa khun Desert Eagle. Sngap dus, ym dei bro shi game, tang shi game, phi ting tang shi round ruh. Tang shi round ruh phi ting mo, la ïa ruh le. Tat le, mano ban ap le, da ba ap te kick le. Pha rush ba khmut khmut, mo. Kham itan da leh kumta trai. First round ap kin ïa bat beit tang u Desert, second round bat tang shotgun, third round bat tang UMP. Mo. Fourth round da sei ki lah ban bat kat ba ki ïa mon. Ha ka round kaba saw ki lah ban ïa bat kat ba ki ïa mon kan. Ïa lam biang na. Okay. Okay. Hynrei, mar shu poi kata ka saw round sngap mo, ka saw round nga kheiñ mut baroh artylli ki liang mo, lehse ki la lah mar ar round dei, kato ka la dei ka saw round kin ïa bat mar la ka kat ba ka mon kan, kat ba ki ïa mon kan. Sngewthuh nam. Tang saw round beit mo, ka mut ka saw round ka i kheiñ beit baroh artylli kan. Kum dei ba ong ne la ïoh wei saw round, wei saw round, ka mut ta la long phra round kan. Biang em? Te ngin leh kumta mo. Chalo. Te be ready mo. Ki bym bud ïa kata ngan kick mo. Ki bym bud ïa kata da ki jop ne ki rem ruh ngan kick le. Ïa sngewthuh. Te kham itynnad khyndiat ngin leh kai ta kumta mano ban lah trai. Ngin peit kai mo. Ym dei ban test tang shotgun ne tang kawei kawei ka gun khnang ban ïa pro lang. UMP ruh hap leh kai lang, Desert Eagle shotgun hap leh kai lang baroh mo. Dei ne na. One is one te la. One is one te dos. Ym dei te squad. Ka suk beit mo one is one te. Kam dei ka beit. Okay. Are. Okay. Bhai, come on. Come on. Come on, bhai. Haei ki ap le, nga i ba ki rush le. Tet le. Ki ap haei le, nga i ba ki rush le. How come? Peit, nga peit jiji da me ruh. U rush beit, u phap beit. Mane ruh, khmat, khmat beit, beit. Tu ruh rush beit. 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 Tu ruh beit. Ne la rung beit. Ap ne le, ne le. Beit. Haei u ap le. Haei u ap le, rung beit ne bhai le. Haei phi ong ap le. Tet le. Okay, amar jing. Ken war lang mo boss, nga shong spec ruh um tamo. Ngam tip le kiba spec la, kick loot le shibit le. Nga tip nga dai spec phi ong kumta hi ngan kick loot spec phi mo. Bir di mo, mih hi lade le. La kick nga phim lah shu pynjeng basot le, lane ba ngan at nga ruh. Ready mo, ki spec mo, mih baroh le. Te ngan kick beit nga le. La kai room long kumba la kai BR, wan nadin nadin, tamo. Wan nadin nadin, tamo, la bong le. Imat ngan khmat le bhai le. Phi peit ka tur mi thup mo le, u krat hi lade le. Kumno phi ong wan nadin nadin le. Utu u krat lade le, u ha, u JT Dame u la tur khmat mo. Hynrei utu pat u krat te le. U her te le, kumno phi ong wan nadin nadin le, tet le. Ta peit shuwa le gameplay le, nai pat judge than re. Peit bha shuwa khyndiat long kumno. U krat te le, wan nadin nadin hana le. Okay. Adei kein peit na khmut kein. U krat hi da lade, kata ruh ong wan nadin nadin hana le, tet le, um long le. How come le? Where is the style, mo, mo? Peit. Peit hangne. Peit. Nei wan nadin le. Nei, peit, nei wan nadin le. Tet le. Din le. Ei wan nadin le. Where? Where le wan nadin, where le? Tet le, ne ba em long le. Um da peit bha sa judge dus kam ïa hap le, ba phin judge khlem da peit bha le. How come mo dos mo? Dini na. Okay, to, nice, huh? Esti mo bas. Boss, ai lang mo dep kane. Dep kane, dep pasot dep kane. Dep kane ngan ïathuh lypa mo. Shuwa ban ai pasot ruh ngan shu ïathuh lypa kumno ba ngin lehkai. Ki bym bud re kata ngin kick shibit. Okay, nice, huh? Come on, JT Dame bhai, come on. JT Dame, peit, Dame re rung beit khmut khmut na. Peit se dos, peit. Hey dos. Hey dos, phi ong abu Dame la. Dame re rung beit khmut khmut na. Rung beit ha ki area kiwei ruh. Okay. Te sngap mynta mo. New rules. First D E T. First the Z. Second UMP. Oh, to second UMP. Third. Third SHOT shotgun. Last. Bat kat ba MON. To mo, new rules mo, sngap. Ba nyngkong phin ïalehkai da ka Desert Eagle, second round phin ïalehkai da UMP suda, phin ym bat tam re lane kita. Third round phin ïalehkai da ka shotgun suda, ha ka round kaba saw pat de. Sien la poi ka round kaba saw lehse jop utu wei arsien, tu wei arsien, kata ka lei ka saw round, te phi lah ban ïa bat katba phi ïa mon UMP, Desert, shotgun, all. Ïa sngap. Tang ma ha ka round kaba saw, kynmaw kata mo. Te let's go, ngan ai password PC mynta stream, mano ban wan, ngam tip. Ngam tip mano ban wan, password u dei 1RR mo, password dei 1RR, wan noh. 1RR. Tet le. Shu le kine ki real sangeh shuwa le, te mo ki real, ki real duh mynne le. Sangeh shuwa le real le. Nga dang shu i mynta u real shipang le. Kop dei juh le. Mo dei re, to. Chal. SL Raister versus baru JT Dame mo. SL Raister versus JT Dame. Mano ban noh trai? Okay, ngin peit ka gameplay mynta ngin sia. Ka gameplay jong SL Raister bad JT Dame, mano ban noh? Chalo guys. Peit na ka gameplay sing legend. Kumba ngi la buh ka rules, kin ïa bud noh kumta hi nga tharai mo. Te chalo. Oh, klet bud Z le. Tet le. Wan ne le. Klet klet le. Wan sha kawei wan. Ter klet bud set le. Awa wan biang, wan biang, wan biang. Wan biang. Nga klet nga le. Ïa bun ïa rot pisi le. Ïa bun ïa rot le. Klet sa nga le. Sha la kawei mo. Bun ïa rot pisi le. Pisi le bun ïa le. Klet sa nga le. Tat le ym long le ni sia le bun ïa nga le. Haduh da klet bad nga le. Ym long le kini sia le. Tat le. Okay. Cho, abiang tu te wan noh. Wan noh, shano tu jua mynne JT Dame dei. JT Dame don ei le, ngam don friend juh ta te. Tat le, JT Dame don ei le, ngam don friend juh JT Dame le. Shano Dame don. Dame don ei. Dame don ei. Oh, Dame bai. Wan le, le thymmai le, kumta ki rules mo. First round DZ, second UMP, third round phi lehkai shotgun. Ha ka round kaba saw phin lehkai katba phi mon mo. Te password dei. Password dei. 123 mo. 123 dei password mo. 123. Wan mo Dame. Password dei 123 mo. Shano Dame. Shano Dame. Password dei 123 mo. 123. 123 dei password. Dame don ei. Where is Dame le? Where is Dame? Where is Dame le? Dame kidhar gaya? 123 password, wan noh. Wan noh, wan noh, wan noh. Password dei 123, Dame don ei, wan kuli Dame. Dame dang lait ïa phi, kane ka dei special ïa phi. Lada phi wan phin ïoh phi ïa kane jaka. Wan re le to, la duh Dame. Cho, to mih na kine baroh kiba tam batam, un ïakhun tang u Aishoigo bad u VC Zenex mo. Mih na kiba tam baroh, nga da kick nga te phi la ïa mih sha khlaw. Sha khlaw bad mih. Ha, mih, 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 mih. Te nga kick nga te la poi sha khlaw bad. Mih, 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 mih. Mih, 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 mih. Lada ngan kick phin poi sha khlaw, kloi. Fast, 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 fast. Nga thait expect le, phin sa ong nga don lypa expect le. Nga da expect phin sa ong nga don lypa expect le. Rules la tip em? Rules la tip, la tip em? Rules la tip em? Okay, te ngin phai khun noh. Ïa kine sia mynta mo, semua te ki gameplay ban lah mo. La itynnad bad nga trai ka first round ki khun DZ, second ki khun UMP. Third round ki khun da shotgun. Fourth round kine khun katba mon. Let's go. Hangne te la itynnad bad. Hangne te la itynnad bad. Hangne te la itynnad bad ïa khun trai. Mano ban lah trai. Okay. Desert Eagle versus Desert Eagle. Desert versus Desert. La i ma semua ka first round mo. Ka first round kine khun da Desert, second round kine khun da UMP. Third round kine khun da shotgun. Fourth round kine khun baroh ki gun. Mano ban lah trai. Mano ban lah trai. Kine ther kine shibit. Okay, nice, oh. Boss lang mo. La join ri ïoh re, ta mo. Ba ïa mon lang kyrteng mo game. Okay. Okay. Okay, bhai to. La sdang ka gameplay ai gloo wall noh Zenex bhai, ai gloo thar thar bhai. Spray ki gloo haduh da poi sha khmut. To, la tur bhai khun khmut. Ym da jingïap la tur khmut khmut bhai khmut. Bhai sab. La ma bhai khmut la insia. Okay, nice, oh. Okay. Bhai sab, to. Desert Eagle versus Desert Eagle, la ma dei. Oh, movement la sei hira hira le. Movement la sei hira hira ïa le. Lehkai ruh, lehkai ul style mo. Bhai. Aishoigo la sei ka, ïa ka Desert Eagle le. Ïa ka Desert Eagle round la Aishoigo. Mynta sa ka UMP. Mynta sa ka UMP. Mynta sa ka UMP round. Sa ka round jong ka UMP mynta. Sa ka round jong ka UMP. Bret na Desert Eagle. Chalo guys. Kumno phi long, khlaiñ dos mo. Kumno le boss, phi tang ba ai jingkyrteng ruh ym long se ban lehkai. Tip le ngan mut dei wei player le. Ngan mut dei wei player te, long shaei le mo. Okay, nice, huh? Peit ni sia mo. Peit ni sia dos mo, mano ban lah mynta mo. Guys, nga le boss, bym ïoh lehkai re mynta mo. Dei ma nga tu bana. Tama. Okay, nice, second game dem ta ki UMP suda kawan mano bana kawan. Ha ka 1 vs 1 UMP dap kane kine khun da shotgun bhai sab. Only UMP bhai la ban ma. U Zenex ada headshot. Okay. Nice, huh? Okay. Bhai, la jynñiaw, la jynñiaw, la jynñiaw, la jynñiaw, la jynñiaw. La jynñiaw, Zenex, la jynñiaw. Okay. Are. Okay. La shu clay jingïakhun dei. Ka jingïakhun ba la satar shisha ka mon, mano ban lah ka mon. Ka jingïakhun kaba la satar shisha, la shu clay ka jingïakhun. Mano ban lah kane kane jingïakhun trai. Okay, nice, huh? Maka sing ngim ju ïoh lang re. Balei kumta, kyrteng kumno game. Nang shai, kyrteng kumno game. Kyrteng kumno. Nang shai. Ki kyrteng kumno. Boss pynlehkai sniper no. Em, sniper ki nang re. Okay, nice, huh? Are bhai sahab. Ka jingkhun lok mayan ni sing mon. 1 vs 1 gameplay mon. Are bhai. Are. To? Okay. Sa shi kuli la ïap le. Sa shi kuli la ïap mo. Bhai. Sa ka round shotgun ta. Ïa nga shuwa boss. Don slem mo ban lehkai ban son Uris bad Electro. Une Uris um nud re, um nud re Uris. Mynta miet. La shu met sa ka round shotgun ta mo. Sa ka shotgun ta. Only shotgun. Only shotgun. Dep kane ki sa bat ka don mon mo. Sa ka round jong ka shotgun mynta le. Mano ban lah trai. Mano ban lah trai. Ka round jong ka shotgun kane mo. Kane ka long ka round jong ka shotguns. Lai tang bit trai. Na lehkai phi ruh som ta mo. Okay, nice, huh? Okay. Bhai sahab. Ngan bam jai shuwa mo boss. Ngan sa wan biang peit ha sem. Okay to. Chapik gameplay ni sim tam la ban lah trai. Sa ka round jong ka shotgun ta boss, Uris bad Electro pat lano. Ta kein le Uris um nud re te le. Le kumno Electro la wan lehkai mane. Jong ba Uris um leh re te le, le kumno hi. Okay, nice, huh? Come on. Okay. Bhai. Mar shi round, shi round. Mynta katba mon ka gun mo. Mynta phin ïa bat katba mon le. La shu met dos. Katba mon ta. Katba mon. UMP, DZ, shotgun, everything. Bat katba mon. Ka dei ka round kaba saw, peit kane ka round ba saw mo. Objective 4 ka dei ka round kaba saw mo. Ïa bat katba phi mon. La shu met bynta ta. Sa sha, ei boss, sa shu long ta. Okay, nice. So, la kano like boss, la 114 like. Nga jingsarong te mo. Nga don bor lada nga kick ïa poi sha poh khlaw, sngewbha. Ïa leh kein ban ong. Da ki kyntan ba jingim ym ta mo. Ter la. Nga la ong te phi wan mih la dos. Nga la ong te phi wan mih la. Chi ni bha la. Nga la ong pa phin mih namar ngam kwah ban kick hynrei phim mih le ta ka dang ha ban kick ni la. Dei kumno la. Dei ni na. Nga da buh spec phi ong ba don bor, nga don lypa spec ai nga te da. Da ngam ai re phin ong ble, don bor ngi don spec ma ai lehkai re kumne kumtai kumne kumtai. Te nga la ong ïa phi phin mih hi ba la dei ka burom phin mih. Nga ong ngan kick nga te phi la poi sha khlaw em namar phi la poi sha bar te la. Dei ni na. Phi leh hi lade, kano ïa nga, kumne kumtai, kane kumtai. Ta ka daw ban ïa thait la. Kumne kane. Khynnah tang katu kane la ïa sniew, katu kane la ïa sniew. Oh. Okay, nice, huh? Okay. Are bhai, amai se dei, ngan ai redeem ha. Ngan ai redeem la dap la poi spot sempal lagi. Okay, nice, huh? Are. Okay. Okay. Come on. Oh, bhai sahab. Daga dei. Daga dei. Daga dei. Mano ban lah trai. Okay, nice, huh? Bhai sahab. La shu met la shi go la. La shu met wa shi go bhai. Sa tar jingkhun dei. Te ka cha ka jingkhun da. Okay, nice, huh? Ka jingkhun da ba la ther te ka nai ni sila. Ka jingkhun da ba la ther cha. Hello boss, hello bish. Shar star bhai. La pyn ma shar sin sia dei. Da ka le mo. Hello boss, hello Bihar star bhai, kumno phi long, welcome back to stream. Okay, nice. Okay. Long em boss. At gelang nga. Tik su la. Ada phi ki group le re. Phi pat ong poi sa khlaw. Nai ong kumta su bro, kumta mo. Tet le. Nga ne nga kren kai le. Mano nga ong phi. Kumut kata ka poi sa khlaw long kumba la beng ïa phi ne ne. Long kumba la sih la sang ne. Tet le, kata ka jingpoi sha khlaw dei tang kren kren kai le, so ma dang kren pla nyngkong eh na. Man ka mit kren ba poi sha khlaw le. Ne dem long le ne kena le. Phi nang shu thymmai ne ba poi sha khlaw na ktien jong nga. Nga ne man ka mit kren ta le. Kumno mynta le, ma phi nang shu pla ne. Ki kylli nga don bor phi dei shnong ei, nga dei na khlaw, nga kham sngew ei no. Kumno mynta ba dei phi sngew ei le. Tet le. Kam kai le mo. Tet sela le. Ki ong ma ki shano, shano boss, Boika, nga ong sha khlaw. Ym sngew ei te Boika, kumno phi dei sngew mynta ba dei. Phi la back sa boss mynta mo. Okay, nice. So, one next player mynta wan. Okay. Ki shu thuh da kar mo boss, kata kane, tip shuh la kine sia mo. Hoi, itynnad ba mo don bor hoi. Te chalo, te phi la tip em ka rules. Si first round phin ïakhun Desert Eagle. Second round phin lehkai da ka UMP, third round phin lehkai da shotgun, fourth round phin lehkai baroh ki gun mo. Biang em? Boss, ïa nga, ba ïa mon ka tem no game. Ba ïa mon ka tem no game. Chal ngin ai, ngin at khnang wei player shi game, ngin ai password shi game, khnang ban ïoh lang mo. Kum u ba ïa mon ngam tip kyrteng kumno, ngam tharai ym pat ïoh re nga tharai. Kyrteng kumno ba ïa mon a game. Hap ban ai khnang ki bym pat ïoh re mo. Hap ban ai khnang ba, khnang ba kata te. Ïa ki bym pat ju ïoh lehkai stream jong nga em. Mynno no ruh, ngan ai khnang, ngan ai khnang ba. MR Clouds, okay to. To join mynta, tang MR Cloud marwei mo. Te sngewbha paralok, ai lad ban join MR Cloud marwei, nai join ïa kiwei mo. Lehse ngan da kick phin sa ong balei don bor kick mo. Te ngan ai thuh lypa sngewbha nai join ïa, ai join MR Cloud mo. Password dei 1RR mo, 1RR wan noh. MR Cloud bhai wan noh. Tang MR Cloud mo, wan noh kloi. Okay, la wan MR Cloud. Khublei shibun subscribers, kumto kan ïa tylli mo. Kumto kan discipline official la. Itynnad nga da long kumne. Itynnad mo. Lada ngi ong tang wei wan join sha tang to wei. Te dep kane ngan ai password ïa baroh jar uba join shuwa lehkai uta mo. Hadien kata nga sa jied ngam tip mano mano lehkai. Hynrei don ba ko phin ïoh lehkai lang. Te chalo. Ngin peit ka gameplay jong MR Cloud bad iShowYouGo. Sa ai biang mo boss. Mynne khlem ïoh lehkai. Oh, hooid mo. Nga sa ai khnang to. Okay to, dep kane em Anthony Thongni ngan ai shuwa password, dep kata ngan sa ai khnang mo. Mynne nga i bakla ma ngi hi ka room, te dei ban ai khnang ïa phi katto te. Le bai le hooid, bro, nga kwah ban peit 1x4, ani dos, ki mela te le. Good night mo boss, nga shu wan em, thank you very much, Nafi Gamer. Are Nafi, ngam ju i phi dei first time ne stream jong nga. To boss, okay, ai number phone phi se donkam te, oh, mynta mo. Tet le ngam donkam le nga le. Ngam donkam le. Nga thait ïa phone briew le. Nga thait ïa phone briew dos. Ngam ju don por ïa phone briew le. Phi lah text Instagram nga sa reply. Ngam ju don por ïa ban ïa phone le. Tet le bhai ïa phone te dos nga thait ïa nga le. Ngam dei u player ba smart ban ïa call le. Okay. Boss to se balei. Answer se bro. Kam i bang da mo. Kim da re ba la 1x4, ta ka ram ju ai le. Boss nga dep peit, ba shadien ka video phi bak. Mo ïa nga don tang kawei ka phone te ïohsngew nga lehkai wat tu bro, mynta mo. Na boss, I'm back. Welcome back, dude. Hey. Stop in you boss. Jong dei BTO. Boss baju kan kayu baju, boss baju kan sngewbha. Nai buh nud re, doh kren u boss, nga ba nga ju kren kai bad u boss, ka dei kata. Ka dei kata. Nga te ba kren kai bad. Kren shisha teng teng hi. Ha, ïa phi sha te le, kane ka dei ka video te le. Kam dei ka real life mo. Kane ka dei ka video, ngi lah ban kren kren mon. Kren kai ne, kren hok ne. Kren pop bro li. This is a video. Ngi lah ban kren kren mon mo. Tang ba nai tymsi ra bad da. Tang ka tymsi ka sang le, hapoh real life ruh. Ka kynthup bad ka real life ka tymsi tynsang ne. Hynrei kata jingbeiñ sha khlaw kam dei le ka sih le, kam dei ka sang. Okay, don bor la dang nga ïohi jingbiang ai na ki green namar ngam dei ruh ju player bad tu smooth om tamo. Ai boss, peit tu dame la wan biang ha comment. Okay, shisha le. La jah ki player 1x4 hooid la jah. Okay, nice to. Boss, tang next mo. Next un dei password mo. U next un dei password. Boss, ai la nga shi game um ju ïoh lehkai re. How come? That's the la. Okay, nice to. Bhai, apa mai kita zai, Desert Eagle gameplay, come on. iShowYouGo bhai, only Desert bhai, mana pula. Come on, iShow. Okay, nice to. Come on, pernah sih di sini nice, boss. Okay, Xerox bhai. I like the bro. Ore bhai, sab, dekat ni bhai Desert Eagle te. Naduh mynne ba sdang ka sim nga shu ap, mynta mo. Ta te hap ban leh khnang ap kham shibit ta te mo. Ngan sa ai beit, ngan sa ai beit, wat slai. Ngan sa ai beit jingjied khnang ruh ïa phi sha. Lane ngan ai bad password ruh, bad jied khnang ruh, ngan sa ai lang mo. Okay, nice, huh? Bro, I want is to say please. Da la dep ai password se nga mo. Keyboard suda hai. Ki note suda. Ki note suda ïa uta la. Long ban pynthor lem account Free Fire. Ni la. Ngam ju pynthor account shuh lem, tang ngam nang shuh lem. Nga nang i bun hi ïa nongthied, nga tip ha nga ki trust ba. Long nga thait lem, pynthor account tip. Nga thait lem. Ngam lah ban shaniah lem, ngi kane no ruh. Ki nongtuh suda lem da lem. Da phi dei soh ba bha ruh, ngam ju shaniah lem. Da phi dei soh ba sniew ruh, ngam ju shaniah. Mynta bun ki nongtuh suda lem. Okay, nice. So, come on, iShowYouGo bhai, come on. Sa shi kuli iShowYouGo bhai. Bhai. Sa. iShowYouGo terus. iShowYouGo terus la shu ther ïa kane da UMP ne Desert Eagle ne shotgun ruh legend tu legend bhai dei. UMP ne Desert ne shotgun ruh mynta dei ka pali shotgun mo. Mynta sa ka pali jong ka shotgun la shu mat shisha, come on. Ta kat no iShowYouGo terus, la shu mat shisha dei. La shu mat, la shu mat la. Ai shi go bhai. Hello boss, kumno phi long? Aslem nga khlem ïoh peit sim. Kumta ma hoi. Mar ba ka first round kin lehkai ka Desert Eagle, second round lehkai UMP, third round kin lehkai shotgun. Ha ka round kaba saw lehkai baroh ki gun. La pynmar dei. La pynmar leh ai shi go te. La pynmar ne bai. Ha kane ka liang gameplay kata special gameplay mynta ka miet. Kata ka special room mo, mar ngi ai khnang kumne, ka long special ni. Le bai. Le bai le. Le bai le. Mano ba nud leh kane gameplay leh. Mano ba nud ban lehkai leh. To dep kane ngan ai password mo. Sa join hi password dep kane. Dep kane ngan sa ai password sa join hi katba phi mon. Dep kane ngin ïa peit kai mo. La shu kawang ne bai leh. La shu kawang ne bai leh. Ai ïa u ko 1:2 em leh. Ai ba da 1:1 leh. Haduh da lah sha lah pynlim leh. Dam don ba pynlim re sa ai champion ne bai tam. Dam don re ba lah pynlim sa ai da champion re ne mo. Sa long no champion, sa ïoh lehkai special biang lashai. Lada ym don ba lah 1:1 te ngam tip don ym don. Ngin sa peit mo. La pynmar te la pynmar sha ne bai leh. La pynmar te la pynmar sha mo. Okay. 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 Come on bai, come on, sa bai gameplay, come on. Ai shu i go bai, baroh mar cloud, mano ba lah. Okay, nice, huh? Are bai. Are bhai sahab. La shu dakat ai shu go la. La shu dakat ne bhai la. Okay, nice, huh? Are. Are bhai. Are bhai. La text na Insta. Le bhai la. Bhai, bhai, bhai. I want this one, bro. La shu mat ai shu go la. Are baap re, le bhai la. La shu mat tengah sni bhai dei. Dei mena. La shu mat, la shu mat la dos. Nga kyrteng Fiura, das mo, to wan next player mynta wan noh. Password nai mynta mo. Te ngin ïa peit mynta mano ban join. Te nai khynnah re noh, jar beit join password mo. Te password u dei. Password u dei, 98 mo. 98. 98. 98, 98 wan noh. Real Banov. Real Banov, 8 years old. La shu mat. Player 8 years old la. Player 8 years old la dos. U Real Banov u dei player 8 years old dos. Mih na kine ba tam to, sngewbha. Sngewbha, sngewbha, ngam kwah ban kick phi, sngewbha mo, nga kyrpad jur. Sngewbha, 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 sngewbha. Please leave the room. Yes, extra. Please leave the room extra. Khnang man suk, ngam kwah ban kick kloi. Now I your live stream. Ah, ni bhai te to. Okay to, let's go gameplay, come on. Ka rules tip em ne bhai, lo tip ka rules te. Dang peit stream hi ta. Ka first round Desert Eagle, second UMP, third shotgun. Te dep kane ngan jied ïa uwei player mynne nga i ba comment kyrteng nga ïa u SL Raistar. Hoi, SL Raistar. U SL Raistar mynne nga i. Uba la heh ka level ruh. Uba la heh ka level ruh, u player nga i mynne u SL Raistar dei. Te BRD SL Raistar mo. Shano ja SL Raistar, don don la stream. SL Raistar ngin ai khnang ïa u sha. Nga la ong ngan pynïoh lang baroh te ngan pynïoh beit mo, katba nga lah. Ngan ai bad password ba nga add mo. Nangshai kateng na game. Lehse nga lah ban jied ïa phi hato ka next jong ka next ruh. Mynne nga dep pynlim. Ym ta ma. Phi pynlim haei la. Phi pynlim haei, SL Raistar la bak mynne. Phi pynlim haei dos SL Raistar. Haei dos pynlim la. Ngi khlem ïohi te la ngi stream la. Okay. Are. Are, nice. Real Nicole is back where? Hey, don Real Nicole. Okay. Are. Are, nice, oh. Eh, don bor, buh lypa room ID sila. Kam buh ID room sila. Nga khlem buh room ID re. Kumno mynta la. Okay. Bhai. La pynmar u jai. La pynmar ïa u dei. Okay, nice, come on, save game, come on, u Real Banov bad u I show you go, bhai, one is in play. Okay, nice. Are baap re, la dei da uwei. Okay to. Sa bung da uwei mo. To bro, one is one. Oh, la change. Okay, sa bung mo. La pynmar dos, la pynmar la I show you go. Mynta UMP round, ka round jong ka UMP, come on. Ka round jong ka UMP mynta. Mynta ka round jong ka UMP. Okay, let's go. Guys, game jong ka round jong ka UMP mynta. Second round ka dei ka UMP mo. Te PC ba kwah lehkai ruh sa peit lypa kumne ki rules mo. First round Desert, third round or second round UMP. Ka round kaba lai dei shotgun. Ka round kaba saw bad katba phi mon UMP, Desert Eagle, shotgun katba phi mon. Ise na. Okay. Ai da me bad ego le bro mynta mo. Asu jing basa sa ai nga. Te kumne mas dang na koi te le hap dang thymmai em. Okay. Okay, nice one. Wat nga mynta la katno bnai ong ngam ïoh re. Pa na son. Oh, dah semua. Sunshine nga sdang sdap mynnin taïew la. Ada bnai semua. Apa sot ni? Oh, dap kane. Dap kane la kai Rai Star mo. Dap kane la kai SL Rai Star kane. Okay, nice. Okay. Are bhai. Okay, amai side is here dei. Come on bhai, come on, I see you, come on. Say bhai gameplay kin sia. Are bhai sahab, alma dei. Alma dei kin sia dei. Alma dei. That's a la si da gai kin sia. Okay, nice, I see go bhai to. Okay. Real Nicole lawan biang si lawan. Pynlehkai lang nga ngam pat ïoh lehkai senti. Bra leh kane wan sal ngam da mo. Okay, nice. So, come on, bhai, come on, I see you go, bhai, come on. I see you go. Bhai. Okay. Are. Nga pa ani seri ai lang re. Ïa ap sulu se ap, ïa ap, ïa ap. La phim lah ban ïa ap sa dei na password mo. Ki bym lah ban ïa shah, shah ban ïa shim na password mo. Mar ba Sngewbha. Ki bym lah ban ïa shah thoh ïa da password mo. Ashe thu rupa kata. Ki bym lah ban ïa shah sa thoh ïa da password namar ba nga hap ban jied wei pa wei te la. Shi ngan lah ban ai sien ai ïa baroh ne. Okay, nga sisi boss balei na. Okay, nice, huh? Okay. Come on, I see you go, come on. I see you go. Are bhai. Are bhai, sang shkuli. Le bhai. Ïa wai shu go terus te. La jot pynlem dei na. Ïa wai shu go terus la jot pynlem mo. Long ba ïa shah ko paralok en sa le boss ïa ka baton ka hoi. Peit kiba nga ar ruh manoi, kiba ngam bat ju ires kini. Kiba ngan ar ruh, nga ar khnang tang ïa kiba ngam bat ju ires rim mo. Ïa sngewthuh lypa kita. Kiba ngan ar khnang ruh, bunsin, bunsin mo. Ngan ar beit khnang beit tang ïa kitu kiba ngam bat ju ires stream. Lait noh ïa kiba thied super chat mo. Ïa kiba thied super chat te ngan ai special ïa kita. Ïa sngewthuh. Okay, te. Khnang kini ïa kai lang bapli bym pat ju ïa kai stream. Okay, nice so. Bo, sa mano next? Next, u SL Raistar. Mar sha u SL Raistar, u sa dei password mo. Okay, nice, oh. Ore bhai. Nabil Banov. Te nga pat nga la ïoh tang shisien ruh, ïoh lehkai bha ha stream. Dah mo, plim da. Okay, nice, oh. Ama sha ruh sei ni bhai dei, la come back leh. La come back Real Banov leh. U Banov la come back leh. Ïa lang re boss, ïa nga naduh mynnin la. Ïa shu re lehkai. Stream phi la kham slem. Ha, la bam por re. Tip shu la. To sa ai na phi 11 baje to. Da me sa ai na phi 11 baje to. Na gil jong nga em. Ngan buh special phi 11 baje to. Phi le pat ju lehkai ra. Okay. Nga pat ym tama. Hoi bro, ïa lehkai dap kine baroh ko ym tama. Lehkai baroh. Ada first floor sang na shibit. Oh. Ada first floor sang na shibit. Nga dei Raisa ym tama. Ban klik salam. Kot de boss. Okay. You are my sunshine, my only sunshine. Whatever I do, nothing depends on you. My only sunshine, oh only sunshine. Don la jingroi sunshine la. Don la jingroi sunshine la. Tat la. Okay, nga dei ni subscriber mo, ym tama. Okay, nice, huh? La mar dei. La mar dei. Ai first boss, okay, sa ai to. Last tang si nga boss. Utu nga Raistar. Nga da ka game de kumno bro em. U la drit sendang. Ka phone ine, taruh ka phone la jong la duh. Hello bro, hello. Nang ha le wan si to. Nang hana le. Tet le. Hono ngam nang le. Phi tip nga dei Razel, ym thaw ngam tip re. Te shi le Razel nga tip don YouTube channel le. Hello boss, kano game la dep kane. New rules. Kane la lai saw game tai. Oh my sunshine. Okay bro, nga peit stream man ka miet ngam ju ïoh lehkai. How come? Adon stream ngam ju ïoh lehkai mo la stop. I16. Ïa nga da ka UMP please. La shu met. Are baap re, 186. Are bhai. Thikna, Lorem Panel. La, are baap re baap, tang kyrteng la i ma le nga le. Tang kyrteng la i ma le nga le. Are bhai sahab, 186. Ïa was. Am da mo. Lelo Prina, das mo. Okay, ai bro, la i ma do sei. Ai kai boss, shisien. Nga ruh boss, ngam pat ïoh re tang shisien. Ei, ngan ai sha u SL Raistar mo. Ngan ai sha u SL Raistar, chol ngi sa peit kai ta 186 jong une u Lorem Panel chol. Ngai kop da kai le. Ngai kop da kai le. Lada u lah 186 te le, la long legend ka stream le. Ngan ai beit. Ngan ai beit hynriew san round. Don bor chelo, oh, la wan u Riz le. La wan le u Riz le. La wan le u Riz, kumta. Are baap re. Okay. U Riz pro player jong Meghalaya la wan le, la wan, la wan, la wan. La wan u legend. Sngap tang kyrteng kein boss, sngap bang das mo. Lorem Panel, la sngap bang man peit gameplay nga sngap dei. Are baap re, tang kyrteng la ïarau te le. Tang kyrteng ruh kyrteng YouTuber te le. To khot noh Electro. Long ne em. Ei, Boyka khot noh Electro ki. Leit khot noh Electro ki. Leit khot noh Boyka Electro, leit khot noh. Dep kane tang ma ngan ai sha u SL Raistar kum ka jingkular, ngam thok ïa ki subscriber, ngan ai beit thikna thikna beit. Te bir ri SL Raistar mo. Sa nga ngam ïoh re ban lehkai da ïoh nga. Te ruh biang hi. Are my sunshine, la met u sunshine, u sunshine u kwah, 1 vs 10 u ong. Are bhai sunshine, are la shu met, ko sunshine baba, are la shu met bha. Are baap re sunshine bhai. Oh, promo da keyboard la, la ne bhai te le. Tuma dok lang. Dok masi bang le. Oh my sunshine, my only sunshine. Kano boss ba la jop bun. La jop bun jingshah dei u Aisho Igo tuma Aisho Igo la lim ha u Banoff le. Te ngin peit ka gameplay jong Raistar Banoff. I'm keyboard player bro. To dep kane ngin ai 186 ïa u Lorem Panel mo. Be ready. Be ready. Dep 186 Lorem Panel te lehse ngin ai noh ïa kata uba Pro Tam Meghalaya bad u Electro mo. Biang em. Te dep kane ngin peit shuwa ka gameplay kaba 1 vs 6 jong u Lorem Panel mo da ka UMP. Hadien kata pat de ngin sa peit ïa ka gameplay jong ki pro player ha Meghalaya jong u Riz bad u Electro. Biang em, ngan pynmih ki gameplay kiba kham itan khyndiat mo. Rap se okay to ngin peit ka gameplay mynta ka mon. Te phi sir comment thar thar kane, phi comment ngan rap ka dei ka ile phi sir chat la. Ki comment ki dang tang wer thli ha ngan rap bana la. Ngam long la. Ani ïa nga te um ïa shu pat um tas mo ngin sa peit shibit kin just wah what you slam. Ngim ju pynslem ngin sa peit ïa bynta iwei pa iwei tang ma phi dei la ka step kin. Phi la ka skin har ngin rap la ka din din kata. Ong se nga. Nai ri khiri mo de la me mo. Ngar nga nang pli comment sala. I ma bha la wai tas mo are baap re kini sira ka jut ngan ngan phi SL Raistar bai comment. Aw AKYT how come tas mo. U Zon la jah sha i boss, ngam tip shu la tip u Raistar next mynta mo. Oye, oye boss, ha ha, mynta mo. La ïa tar tar para kita la ïa tar mynta kan slem stream. Ngin peit ka gameplay la kine. Perung lem ïa nga ha ka 186 boss, please. Okay, ngin sa peit ka gameplay mynta la. 186 Lorem ngan super chat man ka stream tas mo. Dan su thu si phi ong ayu. Ai tu is tu le bro, ïa la mynta mo. Are bhai ngin sa ai kan peit ïa mo. Emen emen la im khrap mynta mo. Masa la im khrap indus la shu rap. How come dos ngam ju rap le ka shu puli ki comment phi mo. Oh freestyle nga tu tinggal mynta mo. Legend, legend, legend. Nubra sa la chat le. Nga thait ïa comment start phi sim ïa sngew shu nga tharai. Nga la pule start phim lah shu re ban ïa sngap. Te ngan pule sngewsih mo, pule comment shu rap. Eminem bro tas mo. La jop don bor ïa Eminem. Thait da, da pule start phi sim lap sngewthuh shu nga tharai. Te ngan pule sngewsih mo. Hi, hello, Ethernet bot la shu ma da sngewsih dei. Organize comment Raistar bai comment. Rel bana boss jai jai ngam sngewthuh re. Le ïa ka pynsuki ïa video kan kham sngewthuh mo. Phi lah ban pynsuki ïa video phin sa sngewthuh. Dang slem don bor nga lynñiong tas mo. Mano une ban super chat da jop u bro tip sula. Okay. Wala kai ba boss. Prime 8 Bakasur boss mo. O zan la ja shai boss tu shu good night mo. Boss okay. Eh lorem na ak pyrtan. Phi ong phi u nongrap. Nongrap na le. Phi shu rap ne. Eh nga shu pule comment na. Nga shu pule comment khlem rap re nga nang ban rap lu. Tama nga shu pule comment ba de phi shu kwah ban sngap jingrwai ba nga rap nga. Kita ni ki jingrwai ba nga rap. Lehraiñ pat leh da pynlait leh. Nga rap ïa ki politics, nga sih ïa ki politics. Ka jingrwai rap jong nga ka dei kaba nga sih ïa ki politics tama. Nga da pynlait nga lehraiñ leh. Lehraiñ khyndiat. Heisenberg jubab sih, oi mo. MX Boyka la ïoh lehkai lang, ym pat da proof bha re. Haduh katta te boss mynta sma. Balei mynne kumto jia aïu ngam tip. Rwai rap kyrteng aïu. Ngam pynmih re, ngam pynmih re, kam ïap re. Phi tip ne, ngam ju nang re ban rap. Hynrei nga nang ba re por ba nga dom politics la. Nga thaw, nga thaw jingrwai, nga thaw, nga shim nangne, nga shim nangtai. Nga kynmaw ki jingrwai. Ka duyong jong ngi ka la kei sha Bangla. Nga kynmaw, nga rap ba kin sa pynmih ïa kata ka spa hotel. Nga kynmaw ïa ki rap ba kumne kumtai ki corruption katne katai ïa thied MLA. Nga thait ban da, ban da, pynmih ïa video la. Nga kwah ban pynlait tang ba nga thait sha delete ka YouTube la. Nga da pynlait tu video em. Instagram ne ka YouTube sha delete beit la ha ki sorkar la. Namar ka sorkar kam shah ïa phi ba phin rwai kum kitu jingrwai. Ta ka daw ngam nud ban pynlait. Okay. Balei ym thied MLA la. Phi la klet sa ki jingrwai mynta. Ba tong shu ithuh ïa phi. Nga shu ithuh ïa phi. Phi ïa tip ne ngan ïathuh re kyrteng mo. Ka seng aïu kata. Mynshuwa, shuwa ha jingshisha election ki mut ïalang baroh ki seng ba kin ïa pynlong CM ïa kawei ka party mo. Hynrei hadien pat de ki ong hana ki leit pynkhana kita ki ar ki MLA mo. Kita ki ar ki MLA ki ong kin leit pynkhana. Hadien ynda ki la wan pynkhana ki man shuh re hadien 2 kynta 3 kynta ki man shuh re ki bna lashai ba kita ki ar ki MLA ki la join NPP. Phi tip ne? Hu, style re kumto siat ïa phi mynta sma. Wut pyni se ta ha wei. Ta sma. Phi tip ta ka khana kata? Ba. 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 Ya, dude. Warak than, sngap da sngap phi. Um ithuh ïa nga ki ithuh channel. Ka sorkar ka lah ban khang ïa ka channel mo. Ïa sngap. Ka sorkar ka don ïa ka bor ba ka lah ban ban ïa ka channel ka jong nga. Kumba ban ki BJP ïa ka channel, ïa ki Twitter jong ka Cockroach Janta Party. Ngim lah ban kren ei ei ïa ka sorkar. Kata ka reality, ka dictatorship jong ka sorkar India. Ka dictatorship jong ka sorkar India. Ngim lah ban beiñ ïa ka sorkar, ngi da beiñ ïa ka sorkar. Kan khang ïa ki Instagram ka jong ngi, kan khang ïa ka YouTube channel, kumba ka khang ïa ka Cockroach Janta Party ha Twitter. Kumba ka ban ïa ka website jong ka Cockroach Janta Party ha Twitter. Ngan ïathuh shisha ïa kata. Ïa sngap. Ta ka daw kan. Ngim lah ban kren ei ei ïa ka sorkar. Kata ka dei ka dictatorship jong ka India ka jong ngi. Lada phim pat tip kata, leit pule shuwa khyndiat. Nai nang re beiñ ïa nga, nga la tip kata, nga kren ka jingshisha. Lada phim pat tip, leit pule shuwa. Kata nga la ong lypa. Ïa sngap. Phi ong ba ka sorkar kam tip ïa nga dei. Ka tip pat dei ka leh YouTube channel jong nga. Nga lada nga pynlait kata ka jingrwai, ka jingrwai ba phi beiñ politics, ka dei ka jingrwai kaba viral tam. Da phim ngeit, da phim ngeit. Ka dei ka jingrwai dkhar kiba rwai politics, ki la shah delete tang katto katne sngi. Namar balei? Hapoh shi kynta ki viral da ki millions. Let's say ha Meghalaya kam viral da millions, let's say kan viral da ki lakh mo. Ta ka daw tang ba ngim lah ban leh ei. Ngam kwah ba kan ban ka YouTube ka Instagram. Dei mynta. Okay, lada phim pat tip, leit peit mynta ïa ka Cockroach Janta Party ba ka la jia aïu ka account ka jong ki ha Twitter. Ïa sngap. We cannot do anything. Namar ba ka NPP ka dei ka BJP ba ar. Ka dei ka second BJP. Ïa sngap. Ngim lah ban leh ei, namar ka dei ka second BJP. Dei mynta. Jingrwai elections pat, jingrwai elections ka pher dos. Ka pher bad kaba jingrwai ba phi sih politics. Ïa sngap. Jingrwai elections bad ki jingrwai sih politics ka pher. Da phim ngeit re, leit wad ki jingrwai aïu kiba la ban ha India. Politics. Politics songs who are banned in India mo. Ni sa song pat na lap ni. Ki jingrwai aïu aïu. Phin sa lap da ki hajar tylli ki jingrwai kiba la shah ban ha India. Namar balei ka dei ka sorkar. Mo dos mo. Okay, bro, focus on game kata kan nga ong. Ka ma kini sia la. Okay, nice. Boss, kini ki lehkai klur mar, das mo. Ada betul la. Aku lapar je mana. Okay, nice. Ïa ong ba ki briew ki bym donkam ki dei ki cockroach, kata kan nga sa ong phi. Our system ka dei tang ka jingïakren kai des. Our system is just a joke. Dei ne na. Our Indian system is just a joke na. Lyngba ka dictatorship jong ka sorkar India. Dei ne kata, to sa. Pyrkhat wat u Chief Justice ruh, mo. U Chief, u ba heh tam. U ba heh tam na ki nongïasaid aiñ baroh. Mo? Pyrkhat. U ba heh tam. Na pdeng jong ki na pdeng ki justice baroh. U nud ban ong. Haduh katta te la. Cockroach u ong. Cockroach u ong. Ïa ngi. Ïa ngi, ïa nga ïa phi. Ïa nga ïa phi ba dang samla. U ong da ki cockroach, u thew ïa ngi ki ñiang kalaw. Bad kita ki pesticides. Ki ñiang kalaw ki dei ki pesticides. Pyrkhat. Pyrkhat. U ïa thew ïa ngi bad ki ñiang kalaw te la. U thew ma, u kheiñ ïa nga ïa phi ba ngi dei ñiang kalaw la. Haduh katta. Wa hana tang katto katne ki la kylla social media, tang katto katne ki la long ki nongpynjynjar, ki nongpynjynjar ïa ka government, katto katne ki la long kumne, ki la long kumtai, ki la long kumne, long kumtai. Tat te mo. Ñiang kalaw, ñiang kalaw. Ñiang kalaw, ñiang kalaw, mo des mo. Dei ne na. Rwai noh ngi jingrwai le, ñiang kalaw, ñiang kalaw sala le. Mo des mo. Sat sa nga le, sih sa nga le. Hooid nga dei ñiang kalaw des mo. Phi dei leader phi Janata Party Khasi hooid. Khasi mo. Mo des mo, rwai jingrwai sa kan ne. Hooid nga dei ñiang kalaw balei me thut. Rap da sa ngi chal chal, thaw jingrwai chal, thait le tama le. Lait por le. Ban thaw jingrwai kam dei ba suk le, bam da ki taïew le. Da ki taïew da ki bnai le. Da ki taïew da ki bnai le. Phi da ïakhun baroh man ka sngi ruh. Phi pyrkhat ka jingrwai em kum dei kaba suk le. Langno, langno phin ïa kitu ki music, background music. Ïa kane, ïa katai. Jynjar ba. Kum dei kaba suk ban shna video, shna jingrwai. Tang kiba don da ka team, ki nang ba ïa kata mo. Marwei te dos te bam, bam por ba. Hynrei te phi da nang te lei te lei along, along rwai le nga ruh le. Nga kylla rapper le nga ruh le. Tang ba kam dei te lei ba suk, tang kiba riewspah hi kam suk ban shna jingrwai te. Ki khun riewspah ki kam suk ma. Okay, nga wan phah ban ïa ki fake account Insta, account FB. Dude, who are you? Are, who are you le? Who are you? Tell me first, who are you le? I am a YouTuber. Who are you? Boss, PC ba 60K la, la ka GTA 5. Hooid, la la, ka 60K la. Ka ba 60,000 phi la ïoh ka i7 dei. Hooid, ka Intel 7 phi la ïoh te la. La la hi. Dei mynta. Intel Core 7 phi la ïoh, te peit ïa kitu kiba kham heh. Em mo? Kitu. LDPS RAM ne ki, la klet sa nga le. Klet da nga le. PC mynta ngam da don jingtip ruh kata le. Halan PC ta. Tang ba la la hi. Hala GTA 5 tharai. Lehse ka lah ban lag khyndiat phi lah ban leh ka low graphics ruh. Ha low graphics lah beit leh nga tharai dei mynta. Suk ha nga te ba mynta mo. Sunshine, oh my sunshine, oh sunshine jong ngi. Sunshine. Wat lang. At mo sunshine don wei podcast jong nga mynshuwa le. Na Bhoi Rymbong mynshuwa le. Uba dei na. Na Bhoi Rymbong shatai le. Don wei. Na slem ba ta ka por le. Okay. Dei phin leh sim da ka PC boss, namar nga dei baduk. Mo, mo. Namar nga dei baduk. Na la shnong nga wan phai, khlem jingpyrwa jingkhuslai. Ha la marwei. Nga sngew kynjah da dei baduk, ngam ïoh PC, ngam lehkai beit da ka mobile haduh ïa thied PC mo. Te le phi thok le phi kheiñ duk ïa lade. Nga duk le shibun ba le. Tip le nga bam ja ar ar pliang ar pliang le. Phim tip de nga bam ja ar ar pliang sngi sngi le. Shisien bam shisien bam. Ar ar pliang baheh baheh le. Wat la katta nga duk le. Okay, nice, huh? 186 noh mo. Wan noh Lorem panel bhai. Lorem bhai, don ei Lorem. Lorem wan noh, 186 game dei Lorem. Nga dei u khun baduk. Mo dos mo. Jibin ji menduk. Dei ne dos. Dei ne dos. Jibin jimenduk. Jibin jimenduk. Salah lah. Jibin jimenduk mah. Dei dei paralok. Abu lawan. Phi dei u khun ba riewspah. Kata mo la riewspah ne la khun swat la. Nga dei khun swat ma. Nga riewspah ne i dos. Nga dei khun swat. Ngan riewspah ne i la. Nei ngan ïoh spah la. Stang nga shna hi la dei la. Nei ngan ïoh spah. I pa jong nga la khlad naduh mynshuwa. La khlad kansar naduh mynshuwa. La phra khyndai snem don mynta. Nei ngan ïoh spah dos nga shna hi. Ngam don spah ban ira. Nga dei baduk number 1. Phi lah ban ong kata shisha ta te. Sa leh kumno hi, ngi bym don pa shuh te. Dei ym dei na. Nai ngin ïoh spah leh, hap shna hi ta lade. Nga hap ban bill, nga hap ban shna ïa ka spah ka phew hadien habud. Ngam don ira. Nga shna ta lade, nga bylla, nga trei, nga stream. Tang ba li ïoh hi. Kheiñ nga dei ba riewspah, ka la phi man dei ym dei na. I don't care. Nga dei ba riewspah mynsiem la biang la. To wan ta. To wan to ngan pynjah di rumah. Ai, Lorem, kyrteng na ki mynta. Nga i mei i pa, dan shu biang beit leh ba soi. Ka man lei re da phi khlaiñ ki mynsiem bor em. Tang ba da kynmaw sngewsih pat la. Da kynmaw pat de sngewsih la, phi tip. Kam dei ka ba kai la. Kata te ka reality sha la. To wan. Okay, okay, okay. To no ta ID. 859. Okay, nga try shane ID bai mo. 8539. 8539. Thoh biang ID sa shisien te nga lai issue re na. To thoh biang sa shisien to. Lorem Panel bai, thoh biang sa shisien to ID to. Sa shisien kam ira la. 1786 to. Okay, shim. Alfred na phi mo, shim nom ta to. Ta kan boss nga mut ban ong, nai ban kynmaw, kata kawei mo. Kam dei kaba suk phin kynmaw ïa ki briew kiba phi hajan tam. Kam dei kaba suk ba phin klet ïa ki mo. Dei ym dei na. Kam dei kaba suk ba phin lah ban klet ïa ki, ïa i pa, i mei. To i mei dei dang im mo. I mei ruh don ha ka jingshitom. Ba phin klet te kam dei kaba suk la. To wan ta. Okay, dei ruh nga la pin dei. Okay, to, te password ba dei dei. Okay, nga la password mo, be ready, be ready. Te be ready mo. Te une bhai un la ïakhun mynta ïa ka 1 vs 6 mo. Da UMP suda, te ngin peit mynta lah ne em lah trai. Password dei 123 mo. 123 dei password wan no. 123 mo. Okay. Are nice. La ïaroh mo. Lah trai ni bhai. La ïaroh ba pros da ni sian la. Ba pros da la. Ta. Em la, la biang nai pyn kynmaw ri kita la. Enjoy da ka game la tet la. Ta ka daw balei ngam ïalang samla ruh kane ka daw kan. Ba ngam dei ba riewspah nga teng ïalang samla hi sha ong ba u khun duk une u khun utai une utai une utai. Ta ka daw ngam ïalang samla ruh phi tip. Nga teng ïa kato ka kyntien u khun swet u khun duk. Na ka samla de ta ka daw ngam ju ïalang samla re. Da ki itynnad sa kano ruh, da ki peit sa kano ruh, ngam ju kylli ïa ki. Nga la mad ruh ka jingïalang samla mynshuwa long kumno. Te da ka la thait leh. Te chal pynïaid siem tama. Okay to. Flex kam wa bai, let's say katto ka briew kum ong re mo, let's say ki bahaïing jong ki kan. Kin ong ba une u khun ta khun duk ne tai. Ta ka daw phi hap ban rus, hap ban shna spah shuwa. Hangta kin sa peit. Dem dei na. Hello boss, ai lang re shi mo ke sawan na sai ha mo. Okay, nice to. Peit gameplay mynta mo. Ïa ka 1 vs 6. Bhai sahab, la nam la try. La nam la try, to lorem banel la. Where's Electro Darling? Electro Darling. Leit text ïa u Insta kan, leit text ïa u Insta mo. Leit text ïa u Electro Darling ha Insta, ma phi hi mane ba mar re. Electro leit leh, ma phi ba mar leh. Ngi la buh ka por 9 baje naduh na Instagram ruh. U la wan beit 9 baje, ma phi ba mar leh. Okay, ngin peit game lei bhai mynta mo. Ïa ka 1 vs 6, come on. 1 vs 6 bhai sahab. Ma mar ni bhai dei. 1 vs 6 gameplay mo. Uta u Flex kam wa, u lorem panel kumba mo. La boss, phi la pynlehkai slem boss, la pynlehkai slem videos. Okay, peit ka gameplay UMP 1 vs 6 la nam la leh. Are bhai. Are bhai. Ama bhai, ama bhai leh. Okay. Are bhai. Der leh. La 1 vs 6 katu. La bo. La try 1 vs 6. Hey bhai. Are bhai sahab. La juat leh 1 vs 6. Kumto leh 1 vs 6 dus te. Okay to, shong single shuwa boss, kami ji hot. Ka dei mo. Boss, ai nang shai bhai. Hello boss, phi la pynlehkai slem boss. Hoi, la pynlehkai slem videos. Okay, ai race bi ready mo, atas ngatu Electro. One, u la wan. Okay. Oh, dama, la dei na ba. Hello boss, hello bhai, welcome back. Ani keyboard player. Come on, say bhai gameplay, come on. Okay, nice oh. Wei shuwa, come on. U keyboard player, la ther tengah, come on. U keyboard player. Okay. Bhai. Okay. Keyboard player bhai dos mo. Oh, baap re. Nice, come on bhai, come on. 1 vs 6. Are bhai sahab, le. Le bhai le. La dom ne bhai mynta, la dom le. Mynne mla li irim. Are baap re, le bhai. La shi ma do zahi. Okay, nice oh. Keyboard player, la shi do kat player keyboard dei. Haduh kane mo. Are bhai. Are bhai. Are bhai. La reu. La reu bhai, la reu bhai, la reu bhai, la reu bhai. La reu bhai ta keyboard player la. Ngam tip mo, ïa nga te ki ong keyboard player la. Ba don bor la ne ba an bai ïa u Gmail. Baap re, le bhai le. Le bhai le. La bom keyboard player, haduh kane mo. Are bhai, thied keyboard le nga le, nga thied keyboard le. Ei, ei, ei. Nga ruh nga thied keyboard le nga ruh, nga thied keyboard le mo. La bong le kane kane le mo mo le. Are bhai sahab, nga thied keyboard le nga. Paralok. Sngewbha sa ïa. Ai pisa lang nga mar 10 tyngka le. 100 ngut da phi ai 10 tyngka, la poi 1000 le. La poi 1000 te nga la ïoh le thied keyboard le. Sngewbha sa ai lang nga 10 tyngka le. Sngewbha sa paralok. Nga thied keyboard le, la ko pro le nga le. Ani, ani, la shi man bhai, come on bhai, come on. Bhai sahab. La shi ka do zi. Okay, nice oh. Come on bhai, come on. U keyboard player la shu ther tengah ni bhai. La shu ther tengah. Baap re baap. Are baap re. La ïa reu ngong. La ïa reu ngong, bhai sahab. Nga thied keyboard le nga le. Nga ruh thied keyboard le nga. Na ka liang 1000. Kena boi ka. To se sen da peit ka nga. Are le bhai le. La bong nga thied keyboard le nga. Nga la inspire keyboard le nga te. Nga ruh thied keyboard le. Nga ruh thied keyboard le. Naduh lashai mo. Lada phin ïa ai pisa lang ïa nga thied keyboard lashai le. Nga ruh thied keyboard le lashai le. Sngewbha paralok ai pisa lang nga le. La bong kane jingpro te le. Mano ba bi bang le. Mano ba bi bang kane jingpro le keyboard te le. La ïa reu le. Mano ba bi bang le. Peit. Are bhai sahab. Nga ruh nga kwah keyboard le nga ruh le. Le bhai le. Le ïa reu ngong. Le bhai le, le, le. Le. Le beta. Are beta, le. Baap re baap. Are bhai. Are bhai, bhai, bhai. Are bhai sahab. Nga kwah keyboard le nga ruh le. Ngan ïam nga lashai te. Ngan leit khrong nga te. Ngan leit khrong nga ïa u duh lashai ngan kwah thied ki boot te la. Da ki ong balei phi khrong ne phi bun pisa. Em lei nga kwah thied ki boot le la ïa rew le. Kan dei jingpro te de mano bym kwah ki boot le. Nga te nga. Nga te nga kwah ki boot le paralok ngam tip shuh le. Da long sa katba long nga kwah ki boot le. Da long sa katba long nga kwah ki boot le nga le. Are bap re. Da long sa katba long nga kwah ki boot le nga le. Are bhai sang. La shu met. Are bap re. Nga ngam tip le nga. Nga te nga kwah ki boot le nga la bong le. Paralok. Le bhai le. Ïa rew ngong. Ïa rew ngong ki boot player. Lo ka dei jingpro ki boot. Ïa rew ngong. Are bap re bap. Are bap re. La shu met paralok. La shu met. Ani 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 ko trai nga te nga thied ki boot lashai le ngam tip ma paralok mo. Naduh lashai nga kwah ki boot nga kwah ki boot le. Naduh lashai nga kwah ki boot. Nga kwah ki boot lashai ngam tip te ngam tip. Nga te ngam tip. Nga kwah ki boot lashai le ngam tip le paralok. Ngam tip phi se dei ban send pisa la nga le. Nga la kwah ki boot nga katne te le. Ïa rew le mano ba kwah ki boot kane kane le. Ïa bong nga te nga kwah ki boot le nga te. Le bhai. Le bhai le. Le beta. Are bap re bap. Are bap re bap. Nga te nga kwah ki boot le nga le. Mano ba kwah ki boot re. Le bhai. Em de bakli la internet gameplay le. Ki boot player te le mo. Bakli le. Bakli le wa ngi peit gameplay ki boot le bong kane kane jingtnat le mo. Peit sa le jingthar ki boot peit. Hoi keiñ u ki boot te le location u tip beit. Headshot u dei hi beit peit i. Ki boot player te le. Paralok. O paralok. Nga ruh nga kwah ki boot mo. Namar ba phin i location phin dei headshot lade beit ïa ki enemy. Ngam tip nga kwah te nga kwah ki boot le. Mano kwah ki boot hangne. Mano kwah ki boot rah kti baroh. Rah kti baroh ngam. Baroh te baroh le. Are bap re. Ki boot te ki boot le. Ki boot te ki boot le. Rah kti ngam, rah kti, rah kti. Mano kwah ki boot, nga ruh nga kwah ki boot le. Kane kane te le mano ba kwah ki boot re kane kane le. La ïa rew le. Kane kane phim kwah re ki boot. Nga te nga kwah ki boot le nga kane ne. Le bhai le. La shu met le. La shu met le. Ki boot te ki boot le. Don ba ong kwah scanner nga dei. Shim. Don sang QQ ha at the rate OKSBI. Okay shim. Une dei scanner jong nga. Aban ai nga da u ID jong scanner. Long ko mo phi thoh number hi. Don sang QQ at the rate OKSBI. Shim. DONSANGQQ@OKSBI. Utu dei UPI jong nga. Phi lah ban text nga ha UPI mo. Phi lah ban text nga Google Pay. Ïa sngewbha. Phi lah ban text nga ha Google Pay. Utu dei Google Pay jong nga mo. Google Pay ruh long leh ban text nga i leh. Dei mynta. Ai shu button mur kane. Tama. Al malu dei te dei. La pynma te la pynma le. Hacker bro, ha YouTube te don bor ne, bit don bor ne, hoi. Lal marus ne bhai dei. Keyboard, keyboard. Hello boss, hello, Pa Unsim. Peit Pa Unsim ka gameplay keyboard mo. Auto headshot, gameplay keyboard mynta. Te Pa Un, ngan hikai ïa phi kaba best ba. Phi ruh thied keyboard noh, phin ïoh headshot beit, huri hura beit mo. Ïoh sngewbha. Ïoh sngewbha. Lada phi thied keyboard, phin long kum une u player mo. Une u player. Peit. Ïa. Ta ka daw. Nga ruh. Nga pynshlur ïa phi ban thied keyboard la. Ym dei panel, na thied panel re, thied keyboard mo. Une u bhai la ka keyboard te wa nga. Ngin peit ka, ore bap re bap. Keyboard te keyboard hi la. Okay, nice, huh? Okay. Are bhai. Ïa nam. Nga te nga la shu met la shu thui ka dei ka keyboard ïa kane. Dei mynta. Nga tharai phi shi ba peit baroh kane ka video, kane ka stream. Phi lai, ei, temo. Phi la ithuh tharai kane ka dei ka keyboard aïu? Kane ka dei ka keyboard, ka keyboard high level mo. Ïa sngewbha. Kane ka dei ka keyboard jong ki high level. Ïa sngewbha. La sngewthuh keyboard aïu kumne? Te ngan ym pynmih kyrteng re. Phi la sngewthuh ïa lade. Te chalo ngin ïaid beit. Tang la ïa ka gameplay ruh. Okay, nice, huh? Okay. Premium keyboard, hooid, premium keyboard. Nga tharai phi la ithuh baroh kane ka dei keyboard aïu. Dei ne na. Okay. Come on, bhai, come on. Flex, come on, bhai. Nga ithuh mano malam ta mo. Okay, nice, come on, say bhai, come on, report noh ta. Kham i bang, das mo. Okay, nice, so. Come on, bhai, come on, come on, bhai, come on. Report noh kham i bang. Chalo. Are baap re to. Nice, so. Uto keyboard ah. Premium keyboard te la shimet la. Premium keyboard ba 42 level mo. U keyboard ba 42 level ni bhai la. Le. Are bhai. Are. Are baap re. How come? Premium keyboard. Are bhai sahab. Oh, premium keyboard kumto ma. Are baap re. Hajan te magaya. Hajan mla ri mat dei. Ka keyboard une bhai kam treikam re hajan imat. Mo. Ka keyboard une bhai kam treikam re hajan imat. Dei ne na. Dei ne na bro. Ka keyboard une bhai kam treikam re hajan ma tharai. Ka treikam tang ha kham jngai kine kine. Okay, nice, so. Come on, bhai, come on. Okay. Than nangne u nai. Phi mih te la rau beit. Phi mih te la rau beit le peit sa itu siam le kumno mo. Are baap re. Camper number 1. Are baap re. Camper number 2. Oh, rusher. Are baap re. Are bhai sahab. La ïa rau ka skorang la i kop le. Okay. Aha. Are. Are bhai. Are bhai. Are bhai. Kato te kam dei shuh la ka khlieh kato la. Are bhai sahab, ka dei ka tdong la. Are bhai. Kato te kam dei shuh ka khlieh, ka la dei ka tdong la kato te. Dei mynta paralok. Set glue na le, ym ïahap le set glue le. Oh, tu kan. Kam dei shuh kato ka khlieh la, ka dei ka jingshong la. Jingshong shot la kato la, ym dei shuh ka khlieh shot la. Ym dei shuh headshot, la dei shuh pet shot la to la. Ym dei le, siat na kine ki balls le. Siat na ki balls ar ar tylli le, ïap beit le. Mano bym ïap le. Okay, nice to. Come on, bhai, come on. Ym long ne bhai le. Ball shot. La dei le. La dei le. Are baap re, beit le. Kte pait ar tylli ngi i le. La ïa rau le ne bhai te dang pait beit le ar ar tylli le. Pait samta mo. Phok phak beit, phok thrap beit le. Sang tu wei, come on. Ball shot. Ne dei ball shot player. Bad i Licho, mano ta? Le. Le bhai le. Are baap re. 25 kill. Are baap re baap. The most dangerous player le te. Are baap re le. Are baap re baap. La shim met paralok chal. Nga te nga la ima paralok jingïa kai ne bhai. Nga te nga la ima sha le. Nga te nga la ima le. La bong le. La bong le paralok. Ïa rau mo paralok mo. Abbas nga kon son bad El Licho, mynta mo. Ïa rau paralok dei. La ima ne ima ne paralok le kai ne bhai. 1v6, la ima ne ima ne. Nga te nga la ima shyrkhei le nga te. Nga te nga la ima shyrkhei le. Nga te nga la ima shyrkhei le nga te. Tip le question. La wai. La wai, la ithuh lypa te le, tang location la tip lypa le. Kum kitu ki hacker ba kynduh ngi ha Biarang le te mo. Kumto ki hacker grandmaster ba kynduh ngi ha BR rank le, ki bym ban account re dei. Ada bithi kum kitu le. Location la ithuh lypa te le. Um ler le tama le. Um ler le, um ler le. Kumno le, use katto katto ruh ym lah re 186 le. Use katto katto ruh ym lah re ban leh 186, um ler le. Ada bithi kum kitu ba ngi kynduh ngi ha grandmaster lobby le. Une u player em long mythic kumtu ba ngi kynduh ngi ha grandmaster lobby te le. Kita ki player ba kynduh ngi grandmaster em le ki kawang 40 kill, 30 kill le. Ha grandmaster lobby le. Headshot suda beit location beit. Kita ki hacker ba ngi kynduh ngi kein man ka por. Are bap re. Shan. Phin ai phi 200 balei mynta. Balei Shan. Special ïa u Shan, ba phin phaleh 200 mynta. Mo Shan. Shan bhai. Phi don special ïa u phaleh R D mynta 200 mynta. Are o Shan bhai. Is there anything special Shan bhai? Birthday or something. Te tang ma lei lei re, da dei kaei kaei ruh. Oh, birthday boy, happy birthday Shan bhai. Eh, paralok, te u Shan u dap snem. Te ngin lehkai 200 redeem code mo, te Shan. Kumno Shan? Ai beit tang uwei player ne ngin phiah ïa kata ka 200 ne. Ngin phiah ïa kata ka 200 ne. Ai beit tang uwei player kata ka 200 ne ngin ïa phiah khyndiat ne. Happy birthday Shan bhai. Welcome back. Shan dei ym ju duh leh ne membership ha stream jong nga leh. Ïa man ka dei ka auto pay leh. Ai tang ma jop. Em long ngan mut ba phin phiah ym dam ta kan mo. Dei re. Ngan ong phin phiah ne phin ai lehse phin phiah noh. Mar 100 ba nyngkong ba ar kumta kan. Ne phin ai 200 uwei na. Happy birthday Shan brother. May God bless you. Oh, ma inse dei. Laban ma dei inse dei. Chalo bhai. Sikha Basuk Shan, God bless you brother hoi. Shan lem jon stream jura. Mo Shan bhai. Oh Shan. Te chalo ngin pynlait kata ka redeem ai Shan mo. Te kumno Shan ngi sdang noh. To sa phin ïaid beit phi se ka dop phi la. To chal. Ngin ai ar game 100 100. Oh, Shan. Kwah ar game 100 100 biang kata ruh mo. Mar kam dei ka amount kaba rit. Ka dei ka amount kaba heh, 100 100. Te chal ngin lehkai ar game mo. Shi game 100, shi game 100. Ym don rules, ym don kills re, ka rules kan dei tang ki character skills. Sngewbha. Ki rules kin ngan khang tang ki character skill, ki kill phi lah kan mon, rah kali, ka dop phi mon, kine kitai, tang ba only character skills ngan khang mo. Kan mo ne? Te chalo, ngin lehkai ne mama Shan. Te nga kwah ban tip kawei ka daw, ba balei u Shan ym leh stream shuh re leh. Ba balei Shan mynta ym leh stream shuh, mama Shan bhai. Balei ym leh stream shuh mynta leh. Nga leh ngok leh nga leh Shan leh. Nga leh mynshuwa ym ju lehkai re stream shuh no. Tang u Shan leh. Nga kynmaw leh nga ruh. Namar ba ngam ïa sngewthuh jingmut da kine kiwei kiwei. Ym dang sngewthuh jingmut bha re. ML saw kmie lehse sngewthuh bha te mo. Kito kiwei ngam dang ïa sngewthuh jingmut leh. Lehse nga ïa sngewthuh jingmut bha. Tang bad Shan dul te ban ML saw kmie ïa. Bad kine kiwei ym dang ïa sngewthuh jingmut leh. Streamer kan. Kata dei jingkhiah mo. U Bill ruh ym ju on stream shuh re, Bill ruh sngewthuh ïa khyndiat. Te chalo, ngin lehkai noh mo. Okay. Chalo. Ngin lehkai redeem code mo, 100 mo. Ba la ñiah kali te mynta. Ïa lad shuh re lehkai game. At sala leh, la bong leh. Kali ïoh, kali ïoh, ha? Kali ïoh. Kali ïoh. Kali ïoh mo? La ñiah kali ïoh mynta Bolero ne. Kali kit mar ne. Laban ma ruh dei. Laban ma dei. La ñiah kali leh Shan mynta ka daw leh stream shuh re. Phi lah te leh Shan ban ring video ruh. Baroh ba la wish mo brother. Phi lah te ban ring video ruh pla YouTube, YouTube ruh ka ai kamai te khyndiat. Dei re. Dei ne. Te ap ana shuwa di ruh mo, sa ïa join ap shuwa khyndiat bha ka. 100 mo. 100, ha, kali kit masi Bangla bynta mo. UID room, shim da di room. Okay, uto di room mo. Kali kit Bangla leh, leh wai leh. Sala leh. Mem shah re nga boss. Hoi, wan lehkai redeem code wan. Te password dei. La ri ma janyo. Password dei 123415. Character skill only K analog mo. Character skill shah tang DJ Alok bad K character mo. Character skill shah tang DJ Alok bad K character mo. Ym shah re mo tengok. Password dei 123415 mo. Screenshot de wei, 2345, wan noh. Guruji, are baap re. Are baap re. Password de wei 2345 mo. 12345 mo. Redeem code 100 rupees, 100 rupees 100 code mo. 100 tnga u ai shan bhai namar dap snem. U birthday boy jong ngi. Wish happy birthday to our handsome Shan mo. Wish HAPP, happy birthday to our handsome. Hat, la shano la. Handsome. SHAN, Shan Gaming. Ta, to kan. Okay kan. Te password wei 2345 mo, password wei 2345. Password wei 2345. Password wei 2345 mo. Iban Warjri, welcome back. Kumno phi long kong Iban? Ïa khlaiñ. Password wei 2345 mo. Wei 2345. Okay, la full le. Chalo, ngin ïa peit kita ki gamers. Mano ban rah kata 100 tnga redeem code? Mano ban rah? Mano ban rah? Shan, phi la dap katno snem? Hooid le, ïa kata pat clear le. Shan bhai, katno snem phi la dap mynta? Shan brother, phi la dap katno snem mynta? Ym lah shuh ban shim le. Te chirong phi nang gameplay mo. Thiah noh te mo, mynta mo. Balei ba nang thiah noh? Okay, nice, huh? Birthday redeem code. 20 la ïa ïa. Te mo. Bong le, le heh ba le. Tymmen le. Kan kai le. Kan ba dap 35 ba tymmen re mo. Are baap re. Kham heh ba nga. Kham haduh lai mo. Mayan le. Ba dei Shan te mo. Ban ïaid bha masi sha Bangla. Dat sala le. U Shan um kit re ki Bangla, ïa ki masi sha Bangla le. U kit ïa ki Khasi sha Bangla le. Shu ong, shu kren kai le u Shan mane masi le. Jingshisha mut ong Khasi, re bakla, mo, ngi la ka reply masi le. Re mut ong kit Khasi sha Bangla le. Te phi ïam, ïa Shan. Shan te le, khein kai mo le Shan le. Bhai sahab. Mo Shan mo. Te mene Shan. Kit Khasi sha Bangla Shan le. Legend le. Da ka bor beit mo. Okay, nice, oh. MX Bros, Kenshai. MX Boyka. Flick you, ne, Jigsu, MX Xerox, Alpha, PT. Oh, mial kai sa, lang mo. Brinta. Are baap re, brinta. Okay, nice, oh. Pini gamers da. Lol, Shan, bu, nga, masi ken, kit masi beit sha Bangla. Are baap re, da mo. Trem le Shan mo. Are, la kine jaka revive le. Le beta. Le beta, la kine revive ini sia le. Wan baroh, wan, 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 wan. Pon sim la kine revive. Wat ju ai lad, wat ju ai lad. La tymmen. Tang ha ka beit stream, das mo. Dei redeem code bo, so code. 100 tyngka, ai Shan bhai. Shan Gaming. Ai 100 tyngka. Okay, nice, oh. Aban mara sisi dei. MX Ricky bhai, darang ne, new legend. Apa? Ko le kai ru jinda join nak dap le. Boleh minta? Boleh minta le? How come? Are baap re, kemper le. Nga la ong kumta kam kill re, ka dei phi man, long la kemper direct ma. Le bhai le. Are baap re baap. Shembor na ka guild RMZ Esports. Kemper number 1. Ïa rau ngong. Ïa rau ngong. Baroh ba mih na bneng hiar ne. Baroh ba mih pat na bneng hiar ne. Ka vang ne bhai ïoh shi kill ne. Baroh ba mih pat na bneng hiar ne. Are, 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 are. La ïa nga na stream le. La ïa nga na stream, ba nga peit stream. Okay, to. Kawei ka phone ta ka daw, ta mo. Okay, nice, oh. Mano tharai ban jop? Mano tharai ban jop? Guess nga mo. Guess nga ban jop mo. Wan guess nga ban jop. Ngan guess nga ban jop. Lah ban dei u Paun Syiem. Lah ban dei u Kenshai. Lah ban dei MX Boyka. Kine lai ngut ngan jied ma nga mo. Mano tharai? Ngan guess ma nga kine ki lai ngut kiba lah ban jop. Boyka Kynshai lane u Paun Syiem kiba lah ban rah ïa kane ka redeem code. Na ka liang ka jingpyrkhat ka jong nga, uwei uwei na kine. Nga shu guess kein, ngam tip thikna re. Nga shu guess. Ki lah ban leh namar ki dei kiba kham legend khyndiat ha ka liang full map. Ki dei kiba kham legend ha ka jingpeit ka jong nga ha ka gameplay te. Te ka daw ki lah ban ïa jop mo. Lehkai ne em boss, Zenex, Zenex, Zenex. Zenex, em don re Zenex. Em don re. Em don re Zenex. Da guess nga te jop donbor shibit, da mo. Tet la. Okay, nice, oh. Okay. Are bhai, la mai se dei. Hazel, Queen Ila, ine samla Shan Gaming le. Ine samla Shan Gaming, nga kynmaw le. Dei mynne Shan. Oh, bakla le, em dei le ine. Itu Isa le. Klet le. Em dei Ila. WX Marit. Phi lah ban lehkai slem la miss bha ha ka stream jong phi hoi. Aslem hi. Kong Iban Warjri la 2 kynta 10 minit mo. La 2 kynta 10 minit ngi la stream. La kham slem khyndiat. Legend Boy, Max Long, wan san. Layer ro. Are ba. Sai number ngan send GPay phi. Sai phi ki nongjop mo. Okay to. Sa wan ha Asian. Kut kane sa shu ba wan khnang ha group mo. Ate bi em dai ha stream long no. Ka te bi trai YouTuber te. Te sa wan, sa shu ba sa wan ha group mo. Sai te trai phi la sa thui. Ai stream te bi shayo shayo le. Ai stream te la kala bi shayo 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 ka call da 24 kynta bi na. Ka ram mo. Okay, nice though. Hello boss, not slem ju wan stream shu. Oh, tama. Okay, nice. Okay. Are bhai, ramai zero ni. Let us buy Lost in New, Legend here, music free. Shibet ïa thiah sha dam dam re ai number sim te. Ta only head em hot. Only headshot ini siapa? Next sa ai body shot ruh. Na headshot shi game, na body shot shi game biang shan. Ka bha kumta le mo ban ïoh lang le. Tang head ka mut le si kiba kham pro khyndiat. Da body pat de bad nu bad pro ruh ki ïoh lang. Okay, nice. Okay. Wan la ma le nga le ni bhai oi kyrteng ne shu wan la hi boss, ym ïoh le ka shu em. Lem ïoh le dang don sa shi game redeem code. Dang don sa 100 redeem. Lem don la. Sa 100 redeem dang don mo shan. Dang don sa 100 redeem le. Tet le. 200 le shan wai. Namar dei dap snem em. Te baroh da wish birthday sha shan. Em ka biang only head. Das mo. Oku dulu yap ne ku boss tip shu le. Ku du wai kyrteng no game. Ku du wai kyrteng no game. Ku du wai kyrteng no game. Okay, nice. Okay. Rice Star. Nga i ma kyrteng ni bhai le nga te. Nga te nga i ma kyrteng ni bhai paralok mo. Pynlut boika ni bhai le. Tu ba khmat boika te le. Hoi. Are bhai le. Bat boika hangne. Mano ban lah trai. Tuwei pa un sim ne tuwei. Pynshai ne. Kop de pa un sim tuwei. Oh, Kynshai bhai le khar le. U dei Kynshai le. Kynshai bhai. Abos akon nga 20 level la ïoh ne kumno. Ani jynjar le sa 20 level tip nga da buh mynta bun hakar le mynta. Happy birthday Shan hot. To ba khana Shan ne khlaiñ sa bha ka kamai kajih ïong Shan ma. Shan brother. Okay, nice, huh? Are bhai. To, nice, huh? Come on. Are. Oh, bap re bap, le bhai le. Hynñiew kill rah Kynshai le, hynñiew kill la ther ne bhai mo. Okay, nice, come on, bhai, come on, Kynshai bhai, come on. Hynñiew kill. Boika kano kill. Sho kata ka boika. Boika ar kill le. Are bap re. Pa un sim. Pa un sim ar kill le. Ka sur phi long kum ji ar storyteller le ndon le das mo. Em le shano le. Shei ngan lah phi lah phin compare nga ba legend le ngan lah shei le. Storyteller mo? London JR mo? Nga dei fan. He is my big brother la. Nga long, nga ong kum u hynmen le, mar dei ba bha te le. Nga ïarap donation nga ruh, ni kynda. Katba lah eh. He is a good person le. He is a very kindly person le. Dei briew ba bha tam ba ïa nga pyrthei te. Storyteller te dost te. U JR kan. Bun ata, let's say, Reform Way, big fan nga. Bun kong dei u JR Storyteller. U second ba dei u Reform la. Reform ruh ïarap tang ba, bun sien khynnah tang ba ïarap lang ba itu kiba pang ïa ïa ka. Okay, nice. Are bhai. Are. Oh. Nga ruh nga ïarap beit. Hooid. Ba nang ïarap, ïarap ino, nga tip leh ba nang ïarap ino na. Ïa kitu ba ïa nga, ha? Okay, nice to. Nga tip ba nang ïarap ïano leh. Nga tip. U ba nang ju ïarap ïano, nga tip ba nang nai. U ba nang ïarap ïa ka baduk, tang ba kita ki baduk ruh em. Ki long kumta, kumne harum ba nang mo. Am sa ithuh sa shipang ap. Dem ne ne paralok. Ki tip ïa me ba nang ne. Malik duyong leh ba nang mo. Dep kane leh kai sekai, dep kane leh kai biang i ba sha mo. Kong i ba are iPhone leh. Nga i iPhone leh nga leh. iPhone 11 leh. Are bhai sahab. I kong i ba i buh da ka dur iPhone 11 leh. Nga tip ba nang. Nga tip hi spah hot, hi spah hot. Oh, nga ruh kumjuh hi. Redeem code biang 100 dep kane mo. Biar de mo. Sa shisien biang redeem code. 100 biang dep kane. Biar de mo. Okay, nice one. Okay, come on. Kynshai bhai, lama dusi bhai dusi. Okay, nice. Come on, Kynshai, come on. Oh, Kynshai, kanteng ai kini sia la. Um, ai na chino no, dei ni na. Okay, nice. Happy birthday, Bashan, hot. Okay, nice one. Happy birthday, Shwai Oshan, ki bom birthday. Ka dei mo. Ka dei. Ym dei tang ban shu wish, da ai ruh ïa ki kyntien ki ban pynbha ïa ka kamai kajih jong u Shan. Tang pynwish ki dost eh. Ki ktien, ki ktien trai mo. Okay, nice. Come on, bhai, come on. Kynshai bhai, la ther teng eh dus bhai dus. Dei, 9 kill marwei la ther la. Ore la ïap le. Ore bhai sahab, JT Dame. La wan JT Dame te la. Okay, nice, oh. Okay. Are. Ka zone la jan to, nice, oh. Come on, ka zone to, come on. Are bhai. La jan ïap. Okay, nice. Zero K job behavior. Das mo. Kena. Paun sim dang don. Real Banov, JT Dame, Clean FF, A1, Alpha, NGM1X, Arai Star, Music Free, Mewan. Oh, dang don la in si legend. U Trai, yn don ryngkat bad phi, bad en. Sumar ïa ka ïing ka sem jong phi, bad ka jingduwai U Blei. Shan la dep ai mask ne, ba dep ne Shan. Oi Shan bhai, la dep ai mask. Bad snem phi dep ai mask ne. Kaba nyngkong eh, nyngkong nyngshap. Ai mask. Phah ai mask lade, phah buh jingduwai. Okay, nice. Almai sia dei. Lama du dei. Lama le, lama le, lama le sia la. Are bap re, Paun sim la ïap ka. Shano Paun? Paun, la ïap Paun ri mate. Next kano boss. Next. Next redeem code 100. Are bap re. Shillong tier tomorrow one JT inbox. Dama. Are bap re, Shillong tier tomorrow. Eh, banang, PC ïa kato ka Shillong tier. Ïa kato jingsiat khnam, siat ryntih kato, phi leh kumno? Phi ïa bet. Phi betting kato. Leh kumno ne? Ïa kato ka khnam kato, phi ïa bet pisa ne? Sngi kha ba suk ba sam phin. Ba sam kla. To ryngkat barabor ha kane ka jaka ba khuda ha. Okay, nice. Okay. 200, 2000 da wan. Ym tang mo. Kajuh ni bro ka room next. Next kumno, next. La ka da body next mo. Next ngi la ka da body shot mo. Next room ngi la ka da ka body shot mo, biar ni. Next room ngi la ka da body shot mo. Body shot ngin ai khlang, kane da la ka headshot, te next ngin ai da ka body shot mo. Kane ka da ka headshot, te next ngin ai da body shot, 100 biang rem khut biar de mo. Okay. Kong i Basha ai sniper. Are bap re. Nair le. Nair le. Body shot katba mon skill. Ka body shot rah katba phi mon ka skill mo. Em ne kong i Basha le. Phi la shu ong ne. La shu ong ne phi le. La shu ong ne phi le. Are bap re. Headshot lane sniper na le, la shim ban le. Next ngi ai da body shot mo. Kam long fair la khyndiat. Namar ta jong baroh. Wan juti 100 percent sure. Ngam sngewthuh le ba nang wan guti kata le. Wan juti ne wan guti ne le. O ba nang. Phi ong wan juti ne wan guti ne. Ngam sngewthuh le nga le. Nga dei PC te. Are bap re, phi dei PC? Are bap re bap, phi dei PC mo? Ngam ïohi te ta PC phi, how come? Ini kong le PC ini kong le. Ngi ki shynrang tang thied phone ym ïoh le. I kong thied PC direct le, lai rau le. Satar sha dei. Ai 186. Are bap re bap. Ani nga te la suma le nga te. Nga la suma le, ap la da berdin shoot ai 16 ap. Ap ro mo, phi ke ni kong shoot mo. Nga la suma le nga le ni kong le. Ngi tang thied phone ym ïoh ni kong thied PC direct le. Ai 186 hana le, lai rau ong. Cho la dap kawei ka rem kut sa ai phi mo. Kong i Basha. Ap la dap kawei ka rem kut sa ai phi 186 mo. Ai san bad nga ita PC shi game. Ah, sngap. Accept na accept na. Kong i Basha, phi nud na me Shan, 1v1. U Shan u la khot ïa phi. Wan, lehkai friendly bad u Shan 1v1. Mar sngap ka rem kut kan. Test shuwa bad u Shan, shom test rem kut. 186 mo. Kan bad lai nga mo mynta, ngam don friend le at no le. Okay, nice. Bhai ka kumon. Okay. अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई साहब। La shu mad. La shu mad. Tet le. Tet le. Kam bang le. Kam bang le kumne te. Tet le, bam por kai le kumne le. Tet le. Ah, sala. Ah, ni ko trai. Tet sala le. Ai headshot mo. Ana, ana sek, wan, ana banyngkong ba ar le. Ana banyngkong ba ar mo. Chol. Ana ka banyngkong ba ar mo Shan mo. Ïa banyngkong ai 100 ba ar ai 100 chol. Biang em? Biang em? Hynrei te le la shu mit le. Namar ba Shan mut lehkai 1v1 bad ini kong PC te le. Are bap re mo. Are bap re bap. Oh, wan, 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 wan ne, wan ne, wan ne, Shan, wan ne. Shan, wan ne group wan, wan Shan ne group wan. Khnang kham suk shibit. Are Shan, pynsuk lypa na mynta sen phi na por. Alam se bertar mo. Shan bhai la wan. Sen la wan la ïohi lypa te la Shan le. To, ap ngan stop nga screen shipang mo. Ap ngan stop ka screen shipang mo. Ap ngan stop nga screen shipang ngan ai wan number jong nga. Khyndiat mo. Okay. La ïoh em? Peit ka riam u Shan sa leh. Peit ka riam u Shan sa leh la bong. Shan tmo. La ïaroh, la paw leh. Oi Shan bhai. Tet leh. Oi Shan bhai. Tet leh ne Shan leh. Ngam long leh ne Shan leh. Ngam long leh. Are baap re baap. Are bhai shuwa shuwa. Tet sala leh. Kumbe ki leh mo. To wan, to wan. Ngan ai bun nyngkong ba ar mo, bun shot mo. Ngan ai bun nyngkong ba ar wan. Rah katba phi mon ka skill mo. Rah katba phi mon ka skill mo. Kane ha purgatory map mo, so bhai dol ka map purgatory, ngan pynlait ka map purgatory mynta mo. Ngan pynlait ka map purgatory mo. Ïa sngewbha. Da ka map purgatory, te bun nyngkong ba ar mo. Bun nyngkong 100 ba ar 100 mo. Kynthei, kynthei ïa na leh, tet leh. Bun nyngkong 100 ba ar 100 mo redeem code mo. Bun nyngkong 100 ba ar 100 redeem code mo. Biri thot ID room. ID room u dei 704, oh, 7059.7733 mo. Awas ai password shuwa. Thot shuwa ID room, ai comment shuwa ruh thot. Bun nyngkong ai 100 ba ar 100 mo. Thank you very much Shan. La poi ka 200 na u Shan bhai mo. Ka 200 tyngka la poi na u Shan bhai. Te chalo guys. Ïa ID room mo, shim ID room. Liam ID room. Bun nyngkong 100 ba ar 100 mo. Ngan ai baroh arngut. Ba ïoh bun nyngkong ïoh 100, ba ïoh ba ar ïoh 100 mo. Mar 100, 100 tyngka. Sngewbha. San phone nga mo. Laura Pakar. Okay, to. Password dei. Password u dei, la redeem password baroh. Password dei 988 mo. Password dei 988 wan noh. 988. 988 wan noh. Nga la ong sngewbha dur kane ma baroh phi sngap leh. Tet leh ni siem long leh. 988 password mo. Bun nyngkong 100 tyngka, ba ar 100 tyngka mo. Bad u bun nyngkong, bad u ba ar un ïoh 100, 100 tyngka mo. Okay. Password dei 988 mo, 988 mo, 988. 988 dei password mo. Join kylli baroh, don friend bad nga. Ka skill katba mon, ong hoi, katba mon. Katba mon. Ym dei headshot mynta mo, body shot mynta, body shot, body shot, body shot. Nga bakla leh, shina room leh. Body shot mo, ym dei headshot, body shot. Password dei 988 mo. Password dei 988 mo. Password dei 988 wan noh. Password dei 988. Download kylli phi ani, bun download leh ka map leh. 100, 100 tyngka ruh phim download re. 100, 100 tyngka ruh phim download re. Come on, ba ïoh nyngkong 100, ba ïoh ba ar 100. Are baap re, 100 rupees, 100 rupees mo. First 100 rupees, second 100 rupees mo. Ba ïoh bun nyngkong 100 tyngka. Ba ïoh ba ar 100 tyngka leh, legend la wan leh. Don bar tama, 50 na nga. Hey, nga khlem ir leh. Hey, la send sa. Let me check leh. Balai 50? Where? Em leh khlem send na ba nang tama. Bun nyngkong 100 ba ar 100 mo. Ale nga don bor, ar kumno leh ngam don friend leh. Kiri Gaming, ngam don friend leh nga ar kumno ïa phi. Brother. Download kylli ni sia. 988 mo. 988. Hei, send leh peit bha na leh. Ngam don ba send re. Aha. Oh, tu la poi, la poi, la poi. Tama, la bong leh paralok. Balai 50 tyngka leh, la ïaroh paralok. Ba nang la send sa 50 mo. 250 redeem code, ha kawei ka team mo, ha kawei ka game. U ba ïoh bun nyngkong, 100. U ba ïoh ba ar, 100. Ba ïoh ba lai, 50 tyngka. Ready, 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 ready. Ready baroh. Ready baroh. First prize, 100 rupees. Second prize, 100 rupees. Third prize, 50 rupees. La ready baroh. La ready. Like noh thar thar ka stream. Like noh thar thar, pynpoi 200 like, tang 15 like, pynpoi 200 like. Tang 15 like, la poi 200 like, like noh mynta, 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 mynta. La ïarap ïa paralok, la bun da redeem code mynta miet. 100 tyngka ba nyngkong, 100 tyngka ba ar. 50 tyngka ba lai. La bong beit le. Come on guys, ada like thar thar em stream. Ngin ïa start noh ruh. Okay, dang don pat lut re, mano pat lut re ne. Ithuh sure le. Ngam ithuh sure, mano pat lut re. Mano pat lut re na pdeng kine. Ngam ithuh sure paralok nga de. Dei mano trai. Une trai. Une trai. Une trai. Une trai. Une pat. Une trai. Oh, une le. La lap, la lap, la lap. Chalo kein. Ngin ïa pyndonkam ka gameplay mynta, tang 8 like 200 like mo. Te like thar thar. 100 ba nyngkong, 100 ba ar, 50 ba lai. Are you ready? Are you ready, winners? Winners, are you ready to fight? ले भाई ले। ले भाई ले। ले भाई ले। Kill katba phi mon le. Kill katba phi mon. Ther katba phi mon. Sei katba phi don ki skill. Ñiah kali, no team up tama. Your own gameplay. Sei katba phi don ki skill mynta kein. 100 ba nyngkong, 100 ba ar, 50 ba lai. La shibun redeem code mynta miet. Ym dei shu bakai ne. Ym dei shu bakai le. La shu mat le. 250 ha ka game ngi pynlait ka redeem code mynta miet. Kaba ai shan 200 ba ai banang 50 le. La shu mat. Shano, sha ita i PC player la jah, la thiah ïong. La sam thiah de ïong. Bapli kynthei bru te le, ne le shan de. Te le shan, shu thuh se shan, kynthei bru te le. Shuwa ban poi 12 baje hap ïa call shuwa ba dei ba ïeit lade. Ada call ba dei tu le thiah na ba dei, dei nui na. Dei nui na. Te ne shan de lem long ne shan le. Okay, nice song, ini si dong gameplay to. Kipoi Pagal M187, MS Kansai bhai, Tleng FF. NG Alpha, A1 MS Racer bhai, Hyper bhai. Karisma. Tu NG M1 am tama. Nga ïarap bha, dei don baroh tama. Tip shuh la. Ïarap duh kano. Mynta ong shuh kano ka jingïarap jong phi lei. Nga ruh ngam dang ong shuh dos. La ïarap bun bha te la phi dei nui na. Ma banang ma. Dei nui na banang. Okay to. Nice. Oh, sorry, sorry, sorry. Okay, nice. Jingïarap banang lei te ym lah shuh ban kheiñ na. Ïarap tang ka game pat kheiñ mo. Oh. Nga mut nang pynlehkai boss. Tip le mut phai khun sa ita i ba lehkai 186 la. Dam lehkai shu ita te ngin sa peit kaei kaban sa jia mo. Okay, nice, so ngin sa to. Kine ki la thrang dik dik ngam tip kine lehkai kumno mo. Rai star skill to. Ngam tip kumno kine lehkai, kine lah mano ban ïakhun ta ka 100, 100 plus 50 la. 100 ba nyngkong, 100 ba ar, 50 ba lai mo. Ngin peit mano ban khur kata. Ashigo bhai, GT Dame, Kiboi bhai, Pagal M187, MX Kansai. Nga ïarap beit tang ba da ki ïa kwah ïarap ïa nga. Kam kai ngam ju ïarap re hoi. U banang lei te da phai te drugs lei te ïarap ha le banang lei mo. Ïa ki khynnah dei drugs lei te banang ïarap ting, oh, da tingna tingna le mo banang mo, dei nui na banang. Banang ai pisa te drugs. Shem, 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 shem. Le bhai le. Hau banang lei te. Malik biang te le. Kai mo man lang le. Itu i ong la thiah hoi. Ka dei kata mo. Okay, nice, so peit ki gameplay, come on. Ïa ther mynta ki gameplay, mano ba rah. Ïa ther mynta ki gameplay. Okay. To ba banang phi tip ïarap nyngkong ei, ïa kitu kiba shait don ha khyndai lad le. Nga tip banang. U banang u kheiñ u ïarap ïa kiba duk em ïa kitu te le. Kitu ba pli mo ba ïeng streaming streaming ha khyndai lad isynei te banang kitu. Ta ka daw ïarap ïa kitu le. Nga tip banang. U dei ba bha ïarap ïa kitu te. Mo banang mo. Ïa kitu ba ïeng khyndai lad te. Tip ïa em. Banang dei ba bha te le. Ïarap ïa kiba duk ba duk. Tang ba accepted pat de. Mo. Only the accepted person le. Okay. Nga rap nyngkong ïa kitu ba duk lok. Okay. Tama. Ïa rap nyngkong ba duk lok nga na le. Tet le ne banang, long shu ne banang ne. Tet sala le. Okay, nice, huh? Okay. Are bhai. Okay, nice. Are bhai sahab, mano ba lait isi. Alex Bros. Tenang ne. To Boyka shano, kam lehkai to Boyka mane. Boyka pat shano ja. To Boyka, am isur to Boyka le. Shano ka ja to Boyka ba da. Tet ye Boyka kidhar mar gaya le. Tet le. Hello boss, hello. Germany. Morning dok bhai. Okay, nice oh. Mano ba rah ïa kane shibit. La ban mai sia dei. La ïalehkai bha tali sia peit. Chet network le boss la wai ne Boyka tali chet le. Flop le Boyka le. Boss kano baje off stream. 12 trai. Okay. Lan sim la slem tali la 2 kynta 35 minit tali. U Zlatan dei slot number kano? Uta Zlatan Pidus dei slot number kano ta? Chet ka network te boss. Hu, ani flop dei. Zlatan dei slot number kano? Zlatan. Soitan. Oh, Soitan. Soitan. Oh, Soitan. Soitan slot number kano? MX Bros, bad MX Bros lini sia le. Ki Bros, peit. Ki Bros lini sia mo. Nga ruh ai na MX Bros le nga ruh le. Tad le. Mo. Kitu bym ïoh. Ïoh khun, wan sha nga, nga lah ban ïarap shna ruh. Ei, banang. Oh, ei, Boyka. Kumno, ïa ai kyrteng kajuh na baroh shi gill le. Biang na, biang na. Ngan shna nga kawei ka kyrteng ba ngi lah ban ai beit baroh shi gill. Biang, biang na, biang na Boyka. Banang bha, biang na, biang na. Cholai te dynamic thymmai noh. Ngin ai kajuh na baroh kyrteng le. Lait ka shah. Mo. Ngam tip un thad ïano tharai. Lada ngin ai kajuh kyrteng baroh, kajuh profile baroh noh. Kitu kiba ïa thad kin thad ïano le. Tin mine le. Mo. Din mine. Da ngi rem ngi ruh ngin pynlem ngi. Oh, lah ma nga, lah ma nga. Utu ba boi kajuh kyrteng long. Ma nga ba pynlem ne. Ma nga. Ma nga, ma nga, ma nga. Mo, dere. Da shah thad ruh, eh, thad ïano. Ïang baroh san ngut le, baroh 50 ngut na gill le. Bapli tu ba thad marwei te. Jah kyndong le. Au ba jai, me thad ïa nga ne. Jah kyndong tu semua. Okay. Ïa nam ma ngi ki bot. Cholai kyrteng kajuh na baroh mo. Biang em. Ngan shna nga kawei kyrteng, ngin ai kajuh na baroh mo. Biang em? Biang boss, ong noh mynta, kumno ngin ai. Em, ngan sa peit. Kine ki ba don lypa ha group WhatsApp, ki la tip lypa mo. Ki bym pat don group WhatsApp, text nga Instagram, ngan sa ai, ngan sa add ïa phi ha group WhatsApp mo. Ngan sa add ïa phi ha group WhatsApp, ngin ai kyrteng baroh shi gill kajuh beit. Baroh shi gill ngin ai kajuh beit siak. Ngin ai beit siar kajuh beit. Biang em? Tang ma phi ba don friend phi lah ban save ïa ki la ka kyrteng ka jong ki kan khang phin tip mo. Let's say nga don friend Boyka re, Boyka u ai kajuh kum ma nga, let's say ai no wei ar mo. Let's say nga ai wei ar te wei, wei ar te wei, wei ar, wei ar, wei ar dei. Ngi ithuh shuh re dei, ngi add noh. Save noh itu Boyka. Lane save noh Kudu. Hynrei ïa kiwei pat de ka paw kumtu kan, MX kumta, MX kumta, same beit baroh kan. Biang em? Ngi shi dus pat de ngi tip kan. Ngi ki shi dus shi gill member pat de ngi tip ba u dei uei une, u dei mano, u dei uta kan. Hynrei kiwei nabar ki ngin ym tip na. Biang em? Okay. Tu sngi, bad ka ar sngi ka wan beit mo hoi. Ngan sdang nga mo. Ei, te ka mut ngin ïa teh dynamic thymmai noh te, ngan teh dynamic bano. Ngan teh dynamic noh bano. Mano ba bun pisa? Nga bun pisa ha game. Bano. Bano ngi teh dynamic noh. Bad u bym pat don re kitu ki lai send gift dang lah le. Nga thait bad kitu ba lah dep send lut ki gift baroh le. Kitu ba dang lah ban send gift kan. Bad noh kumtu. Nga kwah ban teh dynamic bad kitu ki bym pat don re kitu ki dur le. Hynrei don ki account ki bym lah shuh re ban send gift le ta ka dang. Ïa nga se da phi sha WS mode. Okay, da mo. Kano phi lehkai ka rang. Smart lehkai game ne na. Are, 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 are bhai. Ma phi leh shong dukan de. Uni guys na din. Da ka da zei. Okay, nice kan shai saw kill come on. Oh, Boyka offline ka net ma. Shi kill ma le, how come? Okay, nice. Biasa ya, biasa. Nga boss, ke rum don. Am tama. Shanda me de na gill. Okay, ei, sngap. Kiba don card dynamic em, ïa teh bad kita ki bym pat don card dynamic ma. Ïa sngap. Ei, Shanda me, phi don card dynamic ne ym don na? Phi dei na gill jong nga dei. Phim pat don card dynamic re em. Ngin ai beit da u MX, kita ki MX ba kham ma, kham lah ban ai kan. Ai da ma ma. MX. Ada ki boss le mo dei re. Ada ki MX boss le. Ma sngap MX boss em. Uta tang saw dak dei. Nga lah ban ai kyrteng kajuh baroh shi gill ïa uta le hoi. MX boss nga lah ban ai ban pynkajuh kyrteng baroh shi gill. Biang em? Biang em? U MX boss u dei kyrteng uba nga lah ban ai haduh 50 ngut. Uba nga lah pynshna ïa u kyrteng MX Boss haduh 50 ngut hoi. Biang ne ym biang na? MX Boss hoi. Biang em? Ai kajuh baroh kumta beit na. Biang ne ym biang na? Hoi, mar u don tang saw dak leh boss leh. BOSS, ta ka daw. Baroh kin long boss suda ha guild leh. Baroh kin long boss ha guild leh. Mo. Kin long boss baroh ha guild leh. Te leh ruh baroh leh. Biang boss ha. Ta mo. Ai da MX Boss la kajuh baroh leh. Sa namta kyrteng mo. Da phi la don kyrteng sa tei stek na. Sa ai nga kyrteng. La don kyrteng, stek sbeng, sa ai nga kyrteng. Aram jai ïa baroh. Ngin pynkajuh kyrteng baroh. Ai sa kajuh profile hi lei te, la ïa rau ba ïa ni da. Dei ni na. Ai sa kajuh profile hi. Ithuh shuh la. Kajuh sa level hi lei te. Ani ko trai. Kajuh hi lei sa level lei te. Banang ko banang no level. Ym pher ïa ruh nga lah ban pynai kajuh ïa baroh mo. Ym don jong pher nga tip ïa ki space ïa baroh. Ki dak ki bym paw nga tip mo, kiba don Free Fire ki. Hap ban search ruh. Phi lah ban ai kajuh ki kyrteng. Mar ba u don tang hynriew dak kita mo sngap. MX Boss, BOSS, ka mut tang hynriew dak ki don ki kyrteng ki dak dei. Hynriew plus hynñiew tu space. Tang ta te leh. Ngi lah ban ai bapher bapher. Ta kan. Sngap em. Da ym don ruh te wap san swa tingkat ïa dei wan ta mo. Ngam don re ha guild phi. Nga account ruh ban ruh. Te mo. Ngam dei na guild jong nga leh. Dei na guild te ngam tip leh. Nga ong tang na guild leh. Okay, nice. Tang member guild leh nga ong leh. Okay. Nice. Come on, bhai. Are bhai, la ïap zone tu bhai. Okay. Ini self ma bidei si bidei. Udah merak tharai. Okay, are bhai sahab. Le bhai le. Le bhai le la pynma shisha ini sial la. La pynma, la pynma thikna dei. DL Sugar Mummy, are baap re. Ka kyrteng wat chimba la. Sorry le, kei bemar man, das mo. Okay, nice to. Peit kai mo. Peit kai mo, mano bra mo. Come on, sa kini sia lai ngut. San ngut, san ngut, san ngut. DL Sugar Mummy la ïap, sa saw ngut. Saw ngut, saw ngut, saw ngut, saw ngut. Saw ngut. Saw ngut. Saw ngut. Spider le. Saw ngut. Saw ngut. Saw ngut. La dak dak ini si baroh, la dik dik, la dik dik baroh. La dik dik baroh. La dik dik beit baroh ini si baroh mo. Kam dei shu ba kai dik dik ini si mynta le. Khñiuh ki kti kini si paralok mynta te kumba khñiuh jumai le. Namar ngi ai banyngkong ba ar ba lai mo. Banyngkong 100, ba ar 100, ba lai saw 50 te le. Kam dei shu ba kai khñiuh kini si rem kut mo. Okay. To. Kini si la wan banyngkong ba ar ba lai. Ai shu igo. Ai shu igo, Kenshai. But never die. Ai shu igo, Kenshai but never die mo. Ai shu igo, Kenshai but never die. U ban ïap nangne un ïoh long ba lai. U ban ïap hangne mynta un long ba lai mo. Mano ban ïap hangne un long ba lai. Kine ki la dei ki winners mo. Kenshai, ai shu igo. Un never die. Ba ïap nangne la kylla ba lai mo. Peit kai mo. Peit kai mo. Ba ïap nangne la kylla ba lai. Jar u ba ïap la long ba lai mo. Mano ban ïap? Mano ban ïap? Mano ban ïap? Mano ban ïap? Kita sia banyngkong ba ar te ki dei rush katba mon ki la ym lei shuh re. Banyngkong ba ar lei ki dei rush katba mon lei shuh re. Namar ki la ïoh banyngkong ba ar te la. Kajuh te ka prize banyngkong ba ar. 100 la rau. Pher tang ba lai, tang ba lai. U long ba sniew nasib tam. U ba lai u long ba sniew nasib tam la. Banyngkong ba ar u la kajuh ka prize, ym don jingtieng shuh dei rush ruh. Tang u ba long ba lai u da nervous tiang tiang na mo. Ki ïa knieh tang ban ïoh long banyngkong ba ar kine sia. Ka jingnervous kine sia kam dei shuh ba kai mo. Kam dei shuh ba kai. Kam dei shuh ba kai. Nervous kine sia la ithuh lypa le, la khñiuh la. Mih ki umsyep mynta te la 1 kilo beit la tharai la. Kam dei shuh ba kai mo. 100 banyngkong, 100 ba ar, 50 ba lai, ka redeem code. Mano ban rah, mano ban rah. Mano ban rah tharai. Ym dei shuh re bakai te. Bakai te ym dei shuh re la jingkhñiuh kine shi te le. La wai la ithuh lypa te le nga le. Ki ban nud shuh re te ban ïa shipej i. Are bhai. Phi leh bit tok phi ïap le. Sam bit te sam dep. Are bap re. Klam ha le. Klam ha le. Are, are, are. Bhai, bhai, bhai. One mistake and you are dead mo. Bakla khyndiat you phi la ïap. Bakla khyndiat you are dead beit. Kna beit. I never die i long balai mo. I never die i long balai le. Sdang ai shu go bad kynshai le. I never die i long balai mo. Banyngkong ai shu go le. Ba ar u kynshai balai never die mo. Banyngkong ai shu go ba ar kynshai balai dei never die. Never die dei ba i long balai mo. Te let's go. Ba ar dei kynshai banyngkong dei ai shu go. La shu met. La shu met paralok. Kine ki bai khur. Shispah, shispah. Te wan agim ka jaka kin. Never die danai, never die. At fernenga. Never die. Never die. At fernenga pa nga dus kam suk ka phi. Shim. Shim khun shim. Ka fernenga ka song tharai phi la ïoh te wan ïa group jong nga baroh. Kine ki legends baroh wan ïa group jong nga. Kynshai, I should go, never die. Everyone, come to my group. Everyone, I should go la wan. Never die, saw kynshai. Kynshai danai. Kynshai danai. Kynshai danai. Kynshai. Where is our kynshai brother? Okay, ni kynshai. Let's go. Congrats. CONG. Congratulations. Number 3. Congratulations, number 3. Congratulations, number 3. Apa kai mo never die mo. 50 rupiah mila le. La shu met bro dei. Okay. Shispah. Shispah. Sanphew. Text Instagram mo. Nga bar lut hatu. La i lut lol. Namar phone la. Nga bar lut hatu. La i lut lol. Tas mo. Ngam ne. Te la biang trai, te ngin off stream kane paralok. Te sa thied suk baroh, ngin ïa kynduh ïa phi ha ka next video mo. Te tang kata hi. Bye bye.